jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai, ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai, ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai, ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai, ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai, ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Ka por ka la biang ïa kaba ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri ka jong U Trai ha kane ka janmiet. Bad ngi ainguh ïa U Trai ïa ka jingrong ryngkat ka jong u lem bad ngi, lem bad ki sngi bad ki por baroh kiba leit noh lem bad kane ka taïew baroh shi taïew. Bad naduh mynstep ha kane ka sngi ngi ïoh ban shakri ïa U Trai, ban pynkhraw, ban pyndonburom ïa ka kyrteng U Trai, ban ïoh ruh ïa kaba ngi shim bynta ruh na ka miet ba kyntang ka jong U Trai ha kane ka sngi hangtai hapoh Mawlai. Ngi ainguh ïa U Trai ïa ka jingrong ryngkat ka jong u ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Bad ha kane ka por ruh, ha kane ka janmiet, ba ngin ainguh ïa U Trai ïa kaba u la ai kane ka por kaba kordor ïa kaba ngi lah ban ïaseng lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ba U Trai, ka ktien ka jong U Trai ka ong ba un ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Katne ngi la don ha kane ka jaka. Bad ngi ainguh ïa U Trai ïa ka jingïalam ka jong U Trai ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh, ba u la wallam ïa ngi hapdeng jong ngi ha kane ka por ba ngi ïoh ban ïaseng lang kein ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit ba ïeit ki jong U Trai kiba lah ban ïa poi lang ha kane ka jaka ba ngin ïoh ban ïaseng lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad nga ai khublei ïa phi ruh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi ainguh ïa U Trai lyngba ruh jong kane ka por ïa kaba ngi ïoh ban shakri ïa u, ba ngi ngeit ba kan don ka jingktah bad ka jingpynkhih, ka jingpynkynduh ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai, ïa kaba un ktah hapdeng jong ngi iwei pa iwei baroh haba ngi wan ha kane ka jaka. Ngi wan bad haba ngin mih ruh ngin mih da kum kita ki briew kiba la pyndap da U Mynsiem jong U Trai. To U Trai un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por, ïa kane ka jingshakri ka jong ngi naduh ba sdang, ba U Trai un ïalam ïa ngi, ba un ai bor ïa ngi iwei pa iwei baroh ba ngi lah ban shong ban sngap, ban ïoh ban shakri, ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai lyngba kane ka janmiet. Lehse ngi don hapdeng jong ngi kiba wan la ka jong ka jong ki jingkynduh, ki jingïashem, ki mad ha ka jingim. Ngeit U Trai un pyllait ïa ngi na kita baroh kiba ban khia ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingeh, ka jingïaleh, ha ki longïing ki longsem, ïaleh ha kiei ki baroh ki bynta ha ka jingim jong ngi. Ngi ngeit lyngba kane ka sngi, lyngba kane ka janmiet U Trai un pyllait ïa ngi. Ba lehse ngi don hapdeng jong ngi ruh kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ngin ïoh mad ïa ki jingpynkhiah, ba U Trai un leh ki kam bah ha kane ka por. Te ngin ïoh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka por da kaba burom ïa ka ktien jong U Blei, ngin ïeng lang kein na ki jaka shong ki jong ngi. Ngan pule na ka ktien ka jong U Blei na ki ar tylli ki bynta. Ngan pule na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 28. Bad kumjuh ruh na ka Jingrwai Salm kaba 55, bad ka dkhot kaba 22. Ktien kiba ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. To bret ïa la ka jingkit halor U Trai, te un shan ïa me. Un ym shah ban pynkhih ïa u bahok lano lano ruh. Ka ktien ka jong U Trai ka khot ïa ngi iwei pa iwei baroh ha kane ka janmiet. Ïa ngi baroh kiba don ha kane ka jaka, bad kumjuh ruh kiba peit ïa ngi ha kane ka por. Kane ka ktien ka jong U Trai ka khot ïa ngi iwei pa iwei baroh, ka ong: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Ba ngi ngeit ba U Trai lyngba kane ka jingshakri ha kane ka por ba ngin pyni live, ngi ngeit ba kan long jingkyrkhu ïa phi kiba peit bad ïa ngi kumjuh kiba don ha kane ka jaka. Haba ngi la wan haduh kane ka jaka, ngin ïoh mad shisha ïa kata ka jingpyllait ka jong U Trai, ngin ïoh mad shisha ïa kata ka jingpynkup bor ka jong U Trai, ngin ïoh mad shisha ïa kata ka jingpynsleh ka jong U Trai ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Bad to bret ïa la ka jingkit ha U Trai. Kiei kiei baroh kiba don ha phi mynta, phin bret noh ha U Trai kein, ba U Trai un shim bad un pyllait ïa kita baroh, bad u ong: Ngan kit noh ma nga, u ong: Ai sha nga, ong U Trai. Te kane ka por ngin leit kein ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet, ba U Trai un ïoh kynti ïa kane ka jingshakri ka jong ngi naduh ba sdang bad haduh ba wai noh jong ka, ba ngi baroh ba ngi ïoh, kan long da ka jingïalam ka jong U Mynsiem jong U Trai. Bad kan don ruh ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh, haba ngi wan ban shakri ïa U Trai, ngi wan kein da ka dohnud baroh, bad ka mynsiem baroh, bad ka bor, bad ki jingmut baroh kein, ba ngin shakri ïa U Trai. Ha kane ka por ngin leit lang ban pynkyntang ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka por. Ngin leit ban duwai ha kane ka por. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban ainguh ïa me ko Trai ba ïeit, lyngba jong kane ka janmiet ha kane ka sngi ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ïa ka jingïalam ka jong me ko Trai, ïa U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai Jisu, ïa kaba me Trai Jisu, ïa kaba me la ïalam ïa ngi ko Trai, lyngba kane ka sngi baroh kawei bad haduh kane ka por ko Trai, ba ngi dang ïoh ïa ka por kaba kordor, ïa kaba ngin ïoh ban shakri ïa me, ba ngin ïoh ban seng lang ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Trai Jisu, katne u balang jong me, me wallam ha kane ka jaka ko Trai, namar u thrang ngi sliang ko Trai ïa me, namar ko Trai ngi thrang ïa kata ka bor ka jong me, ïa kaba men an pynkup ha ngi iwei pa iwei baroh Trai. Ngi wan ha kane ka jaka ko Trai, ïa kaba ngin ïoh mad shisha Trai ïa ka bor ka jong me. Me ong: To wan ha nga, te phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Me ong: To bret te ha U Trai ïa ka jingkit ka jong phi baroh. Trai, kane ka janmiet ko Pa ba ïeit, ka jingkit ka jong ngi ha la ka jong ka jong ka jingïashem ka jong ngi, lyngba kane ka janmiet ko Pa, ngin ïoh mad shisha ïa kata ka bor ka jong me, bad ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Pyndap ïa ngi da ka bor ka jong me, ïa ngi iwei pa iwei baroh kin Trai, naduh ki longpa haduh ki longkmie, naduh ki khun samla haduh ki hep ki barit ko Trai, ba ngin ïoh ban ïaseng lang ïa ka kyrteng ka jong me. Trai, men shim dih ma me kin ko Pa ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh kum u paidlang jong me kin Trai. Ngi wan hangne kin Trai ba ngi ïeit, ngi thrang, ngi sliang ïa me ko Trai. Ka mynsiem ka jong ngi ka thrang, ka sliang ïa me ko Trai, ba ngin ïa mad shisha ïa ka bor ka jong me Trai. A Trai, ngi da duwai, ngi da khot ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Me long ba U Blei bakhraw, U Blei jong ngi uba la halor baroh kin Trai Jisu. Bteng ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, ngin ïa mad shisha ïa ka jingpyllait, ngin ïa mad shisha ïa ka bor ka jong me Trai. Trai, men shim dih ïa kane ka jingshakri ka jong ngi baroh Trai. Naduh ba ngi la ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong me, ba ngi ïoh ban wan ha khmat jong me kin Trai, ban pyndem, ban pynrit lade ha khmat jong me kin Trai, bad ba ngin ïoh ruh ko Trai ban ai ka jingïaroh bad ka jingmane baroh Trai. Men ïoh kynti ma me ko Trai Jisu lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi, bad kumjuh ruh kin ïoh ruh Trai ban ai ka kam ka jong me, ban mane ïa me lyngba ka jingai ka jong ngi ruh ko Trai. Ngi ngeit ko Trai Jisu, men kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei baroh, bad kumjuh ruh ko Trai ba ïeit, ïa kaban ïoh ïasnoh ïa ka ktien ka jong me, ïa kaban ïalap ïa kane ka ktien ka jong me, ïa kaban pynbna ïa ka ktien ka jong me kin Trai. Nangne ban phah kin Trai ïa ka ktien kaba im ka jong me. Namar me ong, to leit ma phi sha ka pyrthei baroh, bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Te ïa uta uba ngeit un ïoh pynbaptis, un pynim. Ïa uta uba bym ngeit te un pynrem. Trai ba ïeit, haba ka dei ka jingïalap, kan ïalap kin Trai Jisu. Haba kita kiba ïasngew kin Trai, kan wan ka jingngeit bad kin kohnguh, kin leh ruh ïa kata. Namar kata ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap, me ong te Trai Jisu. Bad Trai, ba baroh kiba ïasngew ïa kane kin Trai Jisu, ba kin ngeit, ba kin leh ruh ïa kata kin Trai. Trai, ïa kata me mon ïa ngi kin Trai Jisu. Namar me Trai halor ka diengphna kin Trai, me la aiti halor ka jong ka jingim kin Trai Jisu. Me wan ban shim kin Trai ïa ka jingkha, ka jingïap, bad ka jingtep, bad ka jingmihpat kin Trai Jisu. Bad ïa kane kin Trai, ïa ngi iwei pa iwei baroh ïa kiba ngeit kin Trai, ba ngi ïoh ban shim kin Trai Jisu, ba ngin pdiang ïa kata kin Trai. Trai Jisu, men shim dih kane ka por baroh, haba ngin ïoh ban ïalap ïa ka gospel Trai. Shibun ki mynsiem ko Trai, ngi nang don pdeng jingshah teh shah khum ha ki bor jingmlien basniew baroh. Men ïa pynthat noh, men ïa pyllait noh me kin Trai Jisu lyngba U Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Me ong, tang da la wan ma u, un pynkynduh shaphang ka hok, shaphang ka pop, bad shaphang ka jingbishar de. Ong ka ktien jong me, ngi ngeit kin Pa ba ïeit, lyngba kane ka ktien, haba ngin ïoh ban ïalap kin Trai, kata ka ktien kan kren, kata ka ktien kan pynkynduh ïa kita ki mynsiem kiba kordor, ba kin phai kin Trai Jisu sha me. Trai, isynei ko Pa ïa kane ka ri Khasi Jaiñtia baroh kawei Trai. Pynim ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor Trai. Pynim ko Trai kita kiba jot kiba rem kin Trai Jisu. Me wan khnang na bneng sha khyndew ko Trai, ban pynim ïa kita kiba la jot kiba la sakma Trai. Kum kata ka langbrot kin Trai, kawei kin Trai ba la sakma, 99 sem ba la ih kin Trai Jisu. Hynrei me wad ïa kata kaba sakma, sakma kin Trai Jisu. Ba ngi ngeit ko Pa, lyngba kane ka ktien ko Trai, ka leit ban wad ïa kita ki mynsiem ko Trai, ïa kaban wallam sha ka hima ka jong me. Trai Jisu, ka por ne bynsi kin Trai, ka dei kano ban ïalap ïa ka gospel ko Trai Jisu. Me ong te Trai, phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem, ha Judia, bad ha Samaria, bad ha kylleng ka pyrthei kin Trai. Ka por ne bynsi kin Trai, ka ïoh ban ïalap ïa ka gospel kin Trai, ïa kaban jop ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong me. Isynei ko Pa ïa ka ri Khasi Jaiñtia, isynei ko Pa ïa ka ri India, bad ïa ka pyrthei baroh kin Trai, ïa ban ïoh ban ïalap kin Trai, ïa ban ot ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong me. Bad da shim dih ko Pa ïa ka por baroh jong ka jingshakri ka jong ngi kin Trai, ha ki kti ki jong me kin Pa ba ïeit, ngi aiti sha me. Namar ka burom ka kyrteng ka jong U Trai, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist, ngi wan ban dem bad ban ainguh mynta bad la karta ruh. Amen. Ngi ainguh ïa U Trai haba ngi don ha kane ka jaka, ba ngin ïoh kein ban mane, ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ai ba kin ïaroh ïa ka kyrteng jong u ha ka jingshad, ai ba kin rwai ka jingïaroh ïa u da ka kynjari bad da ka duitara. Ha kane ka janmiet ngin leit kein ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ban mane ban pynkhraw ïa U Trai ryngkat ka jingshad, ryngkat ka jingtem, ba ngin rwai ban ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai, ba u la ai ha ngi ïa kane ka jingim, ba ngi long kumne, ba ngin ïoh ban don ha kane ka jaka ïa kaba ngin mane ban shakri ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ha kane ka por ngin leit ïa kaban aiti noh ha ka praise worship team ban ïalam ïa kane ka jingïaroh bad ka jingmane. Ngin pyrta jam, ngin ong lai sien, U Jisu synshar. U Jisu synshar, U Jisu synshar, U Jisu synshar. Ngi ainguh shai U Trai, ngi ïoh biang sa kane kawei pat ka lad ïa kaba ngi ïoh, ïa kaba ngin shakri U Trai, ïa kaba ngi ïoh ba ngin mane U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba don ha kane ka jaka bad kumjuh ïa phi kiba peit na ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi ngeit skhem ïaineh bad ngi ha kane ka program jong kane ka online, kane ka YouTube channel jong ka Potnet, ïa ba phi phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, phin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah, phin ïoh pdiang ïa kiei kiei kiba phylla kiba U Trai un leh ha ka jingim jong phi. Bad kumjuh ïa ngi kiba don ha kane ka por, bad ngi da ainguh shisha ïa U Trai, bad ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Trai. Katno ngut pdeng jong ngi sngewnguh shisha ïa U Trai ha kane ka por? Amen. Kynmaw, U Trai u kwah ïa ka dohnud kaba sngewnguh. Ka ktien jong U Trai ka ong, u Paul u ong ha kiei kiei baroh to ainguh U Trai namar ka long ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu sha ngi. Te ka daw haba ngi ainguh U Trai, ka mynsiem ka jong U Trai ka kmen haduh katta. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin poi sha ka jingïaroh ka jingmane, ai ha kane ka por ngin khapbrip shuwa ïa ki khmat ka jong ngi, haei ba U Trai un rah ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid, haei ba ngi ïoh ïa kaba ngin shakri U Trai. Namar khlem U Mynsiem Bakhuid jong U Trai ngi sngewthuh ngin ym lah ban shakri. Ngin ym lah ban shakri ïa u. Namar kane ka pyrthei kaba ngi im ka dap tang kiei kiei kiba jakhlia suda, hynrei haba ngi don ha U Mynsiem Bakhuid, ngim ïohi shuh ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei, hynrei ngi la jngi ha U Mynsiem Bakhuid. Ym dei tang ba shu pynbaptis ïa ngi, hynrei ngi la pynsleh syndon ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Amen. Te ka daw ngi donkam ha kine ki sngi ba mynta, balei ba bun ki briew ki la pdiang ïa U Trai, ki la ïaid ha ka jingim ba kynjam snem, hynrei ka daw ka long ki khlem pat dap da U Mynsiem Bakhuid. Te ka daw ha kane ka por, ong Trai, pyndap ïa nga da U Mynsiem Bakhuid ba ngan lah ban shakri ïa me, ba ngan lah ban im ha ka jingim ka jong nga kaba man la ka sngi. To ngin leit ha kane ka por. Hooid, katba nga dang mut ba ngan rwai, ka don ka jingong ha kane ka por ba mynne mynstep nga dang pule ïa ka ktien ka jong U Trai shisha. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Trai haei ba nga pule ïa ka Testament kaba rim, haei ba ki khun Israel ki ju ai ïa ka jingkñia. Kynmaw, haba ki ai ïa ka jingkñia, hap ban ot lyngkhot lyngkha ïa uto u langbrot, artylli ki langbrot, uwei mynstep bad uwei janmiet. Bad hap ban thang ha kata ka duwan jingïewbih, ha ka duwan ban thang ïa kata ka jingkñia. Te ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan sngewnguh, Trai, nga im ha kane ka ïa jong ka jingaiei. Namar lada ym dei da ka jingaiei, lada dei da ka hukum baroh ngi la ïap lut. Hynrei ngi ainguh shisha ka dei ka jingaiei ka jong U Trai kaba pynim ïa ngi. To kane ka por ngin leit ba ngin khot ïa U Mynsiem Bakhuid, haei ba ngin mane ïa U Trai, haei ba U Mynsiem Bakhuid un rah ïa ngi sha kata ka khet ka jingisynei ka jong u ha kane ka por. Nga kwah ban don hajan jong me ha ka jaka kyntang jong me, ban dem ha ki kjat jong me. Tang ïa me ban mane. Ai ka jingphyrnai ka burom bad ki angel ban mane. Ngam kwah ei ei ha pyrthei, tang ban mane ïa me. Nga kwah ban ka jaka kyntang jong me, ban dem ha ki kjat jong me, tang ïa me ban mane. Ha ka jingphyrnai ka burom, bad ki angel ban mane, ngan wad ei ei ha pyrthei, tang ban mane ïa me, O Rah ïa nga. Rah ïa nga, A Trai, u Mynsiem jong me. Rah ïa nga, A Trai, ha syndah jong me, O rah ïa nga. Rah ïa nga, A Trai, u Mynsiem jong me. Rah ïa nga, A Trai, ha syndah jong me. Rah ïa nga, rah ïa nga, A Trai, u Mynsiem jong me. Rah ïa nga, A Trai, ha syndah jong me. Ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Ngi donkam palat ba u Mynsiem Bakhuid un rah ïa ngi sha kawei pat kata ka level jong ka jingim mynsiem jong ngi. Ta ka daw haba ngi shakri U Trai, sha ba ngin poi sha ka jingïaroh ka jingmane, ai ba ngin shakri shisha ïa u da ka mynsiem ka jong ngi. Haleluya, Trai. Haleluya. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga sliang ïa me. Pyndap ïa nga da ka bor Trai, ngi sngewnguh ïa me kane Trai. Ngi sngewnguh shisha ïa ka burom ka jong me kane Trai, ba ka wan hiar ha ngi kane Trai. Trai, shuwa ba ngi ïoh ban sdang ïa ka jingshakri ïa Trai, lem da ka burom ka jong me kam wan hiar Trai, ka myntoi ba ngi rwai, ba ngi ïaroh, ba ngi mane, ngi leh katno katno hynrei ha kaba ka burom ka jong me Trai ka wan hiar Trai. Trai, haba ka don ka jingpynsleh ka jong me kane Trai. Trai, namar ka jingpynsleh la pynkut, A Trai, la pynjot ïa kita ki lyngkhor, A Trai, namar ka jingpynsleh. Trai, ngi da ngeit skhem, A Trai. O, ngi wan ha kane ka jaka, A Trai. Ngi lah ban wan, A Trai, ha kano kano, A Trai, ka bynta jong ka jingim jong ngi. Hynrei namar ka jingpynsleh kane, A Trai, Jisu, la pynjot ïa kita ki lyngkhor, ba ka burom ka jong me, Trai, Jisu, kan ïoh ban tyngshaiñ, kan ïoh ïa ka ban khih, A Trai, ka jingim jong ngi, A Trai. Kyrkhu ma me, Trai, iwei pa iwei, Trai, ha kane ka por kiba peit, ba kumjuh, A Trai, kiba don ha kane ka jaka. Ngin sngewthuh, A Trai, ïa ka jingktah, ngin sngewthuh ïa ka jingpyllait kane, Trai. Lyngba, A Trai, ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me kane, Trai. Kyrkhu ma me, Trai, Jisu, ka por ba dang sah, A Trai, Jisu, kawei pa kawei ka bynta jong ka jingshakri kane, Trai, Jisu, kan long ba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong me kane, Trai. Ha ka kyrteng ka jong me Jisu ngi duwai. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya, Trai Jisu. Amen. Haleluya, Trai. Nga sngew ha kane ka jaka, hooid ngi mut ban leit ïa kaba ngin ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai, hynrei sa khyndiat por ngin ïa leit ïa ka ban mane. Ïa wat ngin ngam kham jylliew. Ngin kyrpad na U Mynsiem Bakhuid. Thied noh bok Trai ha ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei, ka mynsiem ka jong ngi iwei pa iwei. Ngin leit ban khapbrip ïa ki khmat. Ngin leit ban pyrta jam biang sa shisien. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga sngewthuh ïa me. Naduh ba dohnud ngin kyrpad, ngin ong Mynsiem Bakhuid. O Mynsiem Bakhuid ka bor, nga thrang ïa me. O ngi sngewthuh. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga sngewthuh ïa me. O pyndap ïa ngi Trai, pyndap ïa nga da ka bor, pynsleh ïa nga da ka dih. O nga donkam Trai ïa me. O nga donkam Trai ïa me. Sa shisien ngin pynbna, ngin pynjam, ngin ong Mynsiem Bakhuid ka bor. O Mynsiem Bakhuid ka bor, nga thrang ïa me. Mynsiem Bakhuid ka bor, nga sngewthuh ïa donkam Trai ïa me. Oh, ngi donkam Trai ïa me. Haleluya, Pa Jisu, ngi wan ban ainguh Pa Jisu ha kane ka sngi. Trai, kumne kumba ngi long ruh Pa Jisu, ka dei ma me Trai Jisu. Ngi shu sngewnguh bha Pa Jisu ïa kiei kiei baroh Trai Jisu, bad khamtam Trai Jisu, ba ngi dang long kumne, ngi dang ïoh ban ring bad pynhiar mynsiem Trai Jisu, kata kaba kham kongsan tam Trai Jisu. Ba ngi nang ïoh pat ban plie ïa kawei pat ka sngi Pa Jisu. Trai Jisu, ngi shu ainguh bha ïa me kiei kiei baroh, ngi shu aiti bha baroh ha ki ksangti ki jong me Trai Jisu, ïa kane ka jingshakri ruh Pa Jisu. Naduh kaba sdang haduh kaban wai Pa Jisu, ngi shu aiti bha Trai Jisu ïa kiei kiei baroh Pa Jisu. Amen bad amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Shuwa ba ngin leit ka ban ïaroh, ngin ïa khublei sha iwei iwei ma. Ngin ïa ong ïaroh ïa U Trai, ngi sngewkmen ba phi don ha kane ka jaka. Wat la ka suiñ bneng mynne ka la dum, hynrei tang ba phi kwah, nga ïohi pat ïa ka mynsiem ka jong phi, ïa ka dohnud ka jong phi, namar phi thrang ïa U Trai. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïa leit ban ïaroh ïa kane ka por. Ïa leit shuwa ban pynsting ïa ki kti ki kjat ki jong ngi, ki met ki jong ngi, da kaba ngi rwai ngin ong: O thap la ki kti, ïaroh ïa U Trai. Thap la ki kti, ïaroh ïa U Trai. Thap la ki kti, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Shisien pynjam ngin ong thap la ki kti. O thap la ki kti, ïaroh ïa U Trai. O thap la ki kti, ïaroh ïa U Trai. Thap la ki kti, o, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïa pynkhih la ki kjat, o pynkhih la ki kjat. O ïaroh ïa U Trai. O pynkhih la ki kjat. Ïaroh ïa U Trai. Pynkhih la ki kjat. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïa, ngin pynsting ïa kane ka por ngin ong. O ngin ïa, ïa, ïa. Ïa, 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 ïa. Ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ïa pynkhih la ki ryndang ngin ong. O pynkhih la ki ryndang. O pynkhih la ki ryndang. Ïaroh ïa U Trai. O pynkhih la ki ryndang. Ïaroh ïa U Trai. O ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Pynkhih la ki syngkai, o, ïa ba pang syngkai na ka por. O pynkhih la ki syngkai. O ïaroh ïa U Trai. O pynkhih la ki syngkai. O ïaroh ïa U Trai. O pynkhih la ki syngkai. O ïaroh ïa U Trai. O ïaroh, ïaroh ïa U Trai. Ngin leit ban kynthih. O ngin ïa kynthih. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi don bynta lem em? Phi don bynta lem em? Ha kane ngi shu ong barabor, ym da dei tang ma ngi, dei wat ma phi ruh kiba wan. Amen. Namar ym dei kata ka rukom ba ngin ong ba ngin shu la dei ka por ngin ïeng ngin ïaroh ïa U Trai, da dep mynta ngin sngap ïa ka ktien, hynrei haba ngi ïaroh ngi dei ban sngewthuh. Namar ki ai ka jingïaroh kaba bha tam sha U Trai. Amen. Kumba u Abel u ai, ngi ruh ngin long kata ka dohnud. Amen. Ngin ym long tang kum u Kain ba shu wan shu ai tang ba la dei ban ai. Hynrei haba ngi ai ngin ai kaba bha tam. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai barabor. Ïaroh ïa U Trai barabor. Shisien mynjam. Da ka dohnud, ïaroh ïa U Trai da ka dohnud. Baroh shisien mynjam, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Haba u don phi tip ne em un leh ki kam ba. Ngin ong kumno pat? Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Shisien ïaroh ïa U Trai. Ïa leh kumne ma. Ïa leh shuwa kumne. Aso ma leh tang ma nga phi. Wei, ar, lai. Ngin ong kumno pat? Haleluya. Shisien. Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Haba u don phi tip ne em un leh ki kam ba. Kumta para bangeit da kawei ka sur ngin pynjam ngin kynha. Ngin rwai haleluya bad baroh ngin ong haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Ïa U Trai. Hato don ne em ka bym lah bad U Blei jong ngi? Hato u don, phi tip ne em un leh ki kam ba. Ngin ong kumno pat? Ngin rwai haleluya bad baroh ngin ong haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewtynnat ban rwai kane ka jingrwai em namar ba. Aso ka ai mynsiem ïa ngi mo. Ne phi ong kumno na? Ne phi ong kumno na? Ngin rwai biang shisien mo, ngin ong. Hato phi tip ne em U Trai u don hangne? Haba u don phi tip ne em un leh ki kam ba. Ngin ong kumno da? Kumta para. Ngin rwai haleluya. Kumno ngin ong? Shisien. Oh, haleluya. ïa U Trai. Hato don ne em ka bym lah ban U Blei jong ngi? Haba u don phi tip ne em un leh ki kam ba. Kumta baroh ba ngin da kawei ka sur ngin pynjop ngin kynthah ngin rwai haleluya ban baroh ngin ong. Oh haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Ïa U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Hato don ka bym lah bad phi? Hato don ka bym lah? Haba u Soitan u wan ban ïaleh ïa phi lyngba ki jingeh, ki jingïaleh. Mo, don phi wan mynne, phi mih na ïing, don ka por phi la khie dang step, phi la mih da ka jingkmen. Hynrei shuwa ban mih ki don mih ki jingeh, ki jingïaleh. Nga tip phi don ïa kata hi em. Don ka por ïa mai ïa nia, don ka por. Mo, ka jinglong doh te ngi ïaid hi kita. Hynrei pat wat ju ailad pat u Soitan pat ban buh sngi ïa katu ka jingdom jong phi. Amen. Haba phi ong kumta ngin ong kumno pat? Haba phim ailad phin ong kumno? Ym lah. Ym lah. Ym lah. Shisien nga kwah ban pynjam ngin ong kumta. Ym. Ym lah. Ym lah ïa nga. Shisien pynjam mo ino. Ym lah. Nga, shisien ngin pynmrang ino. Ym lah. Ym lah. Ym lah ïa nga. Haba ngi don ha ka liang jong u. Oh, haba ngi don ha ka liang jong u. Shisien ong. Oh, haba ngi don ha ka liang jong u. Oh, haba ngi don ha ka liang jong u. Ngin ong kumno pat? Da lei lei ym lah ïa nga. Ym lah. Ym lah. Ym lah ïa nga. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Shisien ong. Da ki jingrwai ngin ïa rwai mynta ngin ong. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah ïa nga. Bad baroh ngin ong. Um lah. Um lah. Um lah ïa nga. Um lah. Um lah. Um lah ïa nga. Oh, lah ma ngi ne lah u Soitan. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Shisien ong. Oh, lah ma ngi ne. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah, um lah. Bad baroh ngin ong. Um lah. Um lah. u Soitan. Ngin ong kumno pat? Shisien ban mrang ngin ong. O lah ma phi ne lah u Soitan. Ngin pyntip ïa u Soitan ba um lah ïa nga. Um lah, um lah, um lah. Bad baroh ngin ong um lah. Um lah. Um lah ïa nga. Um lah. Um lah. Um lah ïa nga. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Nga sngewnguh shisha naduh U Trai u la pynlong kumne. Ta ka daw ngim ju lah khlem da ainguh ïa U Trai, khlem da ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit ha phi ba wan ha kane ka jaka ruh ki don kiba U Trai u la pynim ïa phi, ba u la pynlong thymmai ïa phi. Amen. Amen. Ïa ban pynjam ïa no, nga long jingthaw thymmai. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Come on, yeah. Ïa ban pynjam ïa ban thaw da ki kti. Mynsiem ka sngi haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga peit sha me. Ym don jingkmen ma ka. Ka kat kane. Shisien nga kwah na phi ban pynjam. Mynsiem ka sngi haba nga wan sha me. Ym don jingkmen bad ka jingkmen bad ka kane. Bad baroh ngin ong nga. Eh, eh. Oh, nga long, nga long jingthaw thymmai. Eh, eh. Shisien pynjam ngin ong. Oh, oh, oh. Oh, nga long, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien pynjam ngin ong mynsiem ka sngi. Mynsiem ka sngi haba nga wan sha me. Jingkit ka pop baroh nga peit sha me. Ym don jingkmen bad ka jingkmen bad ka kane. Nga kwah ban ïohsngew na phi, kham pynjam shisien. Mynsiem ka sngi haba nga wan sha me. Jingkit ka pop baroh nga peit sha me. Ym don jingkmen bad ka jingkmen bad ka kane. Bad baroh ngin ïa ong nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien pynjam ngin ong. Nga long jingthaw thymmai. Oh, oh. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga kwah pynjam jam jam. Nga long u briew uba la shah teh mraw. Jinglong ba sngi baroh nga ki paw. Hynrei haba nga phai sha me baroh nga. Shisien pynjam ngin ong. Nga long u briew uba la shah teh mraw. Jinglong ba sngi baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phai sha me baroh me la. Bad baroh ngin ïa ong. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien pynjam. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ngin rah la ki kti, ngin rah. Ngan mane ïa me. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Oh, oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Bad baroh ngin ïa pyrthei ngin ong nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien pyrshang ngin ong nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Phi ngeit sha em ba phi la long jingthaw thymmai? Hooid em? Pynjah ngin ong ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Shisien ngi pynbna ngin ong. Mynsiem ka sting haba nga wan sha me. Jingkit ka pop haba nga bret sha me. Ym don jingmut bad ka jingmut bad ka kane. Ngin pynbna ngin ong. Oh nga long jingthaw thymmai. Oh nga long jingthaw thymmai. Oh nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Sa shisien ngin pynbna ngin ong. Long jingthaw thymmai. Oh, oh. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien ngin pynbna ngin ong nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. Oh, oh, oh. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Nga long u briew. Nga long u briew ba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. Shisien pynbna ngin ong. Nga long u briew ba la shah teh mraw. Jinglong basniew baroh ha nga ki paw. Hynrei haba nga phah sha me baroh me la. Bad baroh ngin ïa kynti me la. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien ngin pynbna ngin ong. Nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. Oh, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. La ki khlieh ngan ïaroh ïa me. Ban sha bymjukut ngan mane ïa me. Ngan rah la ki khlieh ngan ïaroh ïa me. Ban sha bymjukut. Shisien pynbna ngin ong. Ngan rah la ki khlieh ngan ïaroh ïa me. Ban sha bymjukut ngan mane ïa me. Ngan rah la ki khlieh ngan ïaroh ïa me. Ban sha bymjukut ngan mane ïa me. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba. Shisien pynjah ngin ong. Wei ïa la. Nga long jingthaw thymmai. Oh, oh. Nga long jingthaw thymmai. Nga long, nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Shisien pynjah ngin ong. Nga long jingthaw. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. U briew ba thymmai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Kumba phi pynbna kumta phi long. Amen. Amen. Namar U Trai Jisu u la pynim ïa ngi. U la pynlong thymmai na ka jinglong barim. U la pynlong thymmai ïa ngi iwei pa iwei. Amen. Ki paidlang jong U Trai, ngin ong, Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar, U Trai u synshar. Ïaroh Trai. Ngim don ei ei, dei tang ba ngin shu ïaroh ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Ine ban pynjaw ïa tu jingïaroh ba ong haleluya mo. Nga tip phi ïa lah hi. Amen. Nga tip phi ïa lah ïa ta te. Phi ïa lah em? Kiba lah ngan kwah ba kin rah kti lang mat nga. Ngin ïa wave kumne ïa. Oh, hallelujah. Jam ïa. Shisien ngin pynjam ngin ong hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Try, try. Don mynta lem em? You know. Oh, kum ki khun Israel ki ïa ïaid ki ïaroh ban pynpra hi baroh, ym dei suk ne waitlam hynrei da jingïaroh ïa U Trai ïaroh. Oh, kum ki khun Israel ki ïa ïaid ki ïaroh ban pynpra hi baroh, hynrei da jingïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh. Ha, hallelujah. Hallelujah. Shisien pynjam noh. Hallelujah. Hallelujah. Ïa kum ki khun jong U Jisu, kum ki khun U Jisu, ngin ïa ïeng ngin ïaroh. Ha jingïa jingïaleh ïa ka kyrteng U Jisu ngin ïa. Oh, kum ki khun U Jisu ngin ïa kynroh u Soitan. Ha jingïa jingïaleh ïa ka kyrteng U Jisu ngin ïa ïeng ngin ïaroh. Ha, hallelujah. Oh, ha, hallelujah. Shisien, oh, ha, hallelujah. Hallelujah. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Mane ïa U Jisu. Ha, hallelujah. Oh, ha, hallelujah. Ha, hallelujah. Oh, ha, hallelujah. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Oh, ngin mane kein ïano. Oh, ngin ïaroh kein ïano. Oh, ngin pynkhraw kein ïano. Oh, ngin kyntiew kein ïano. Ïaroh ïa U Trai. Namar nga la ïohsngew nangne, ngam ïohsngew bha ïa phi mynne, te ka dang ong la ïa tang ba nga ïohi ïa phi, nga ïohi ka dohnud ka jong phi, phi la ai kaba best tam sha U Trai. Amen. Lada ngim ïaroh ïa U Trai, ngin ïaroh ïano hi? Amen. Ka dei ne kam dei ne? Lada ngim ïaroh ïa U Trai Jisu, ngin ïaroh ïano? Haba phi ïaid, haba phi ïeng, nga shu ong ba la ka jong ka rukom rwai. Hynrei haba phi rwai pat, ïaroh pat ïa U Jisu, wat ju ïaroh pat ïa ka pyrthei. Amen. Amen. Ïaroh beit. Kiei kiei kaba mih na phi, pynmih beit na ka bynta U Jisu beit. Leh beit kaba bha tam na bynta U Jisu ïa. O ngin ïaroh kein ïano? O ngin pynkhraw kein ïano? O ngin kyntiew kein ïano? O ngin mane kein ïano? O ngin ïaroh kein ïano? O ngin pynkhraw kein ïano? O ngin kyntiew kein ïano? O ngin mane kein ïano? O ngin ïaroh kein ïano? O ngin pynkhraw kein ïano? O ngin kyntiew kein ïano? O ngin mane kein ïano? O ngin ïaroh kein ïano? Khraw kein ïano? O ngin kyntiew kein ïano? O ngin mane kein ïano? Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 O kum ki khun Israel ki ïaid, ki ïaroh ïa kynroh Jerikho ban pynrahi baroh. Ym dei sung ïa waitlam hynrei da jingïaroh ïa U Trai ïaroh. O kum ki khun Israel ki ïaid, ki ïaroh ïa kynroh Jerikho. Ym dei sung ïa waitlam ïa U Trai ïaroh, ïa U Trai ïaroh. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. O kum ki khun U Jisu ngin ïeng, ngin ïaroh ïa kynroh Soitan. Ha jingïeit jingïaleh ïa kyrteng U Jisu. O kum ki khun U Jisu ïa kynroh Soitan. Ha jingïeit jingïaleh. Shisien. O kum ki khun U Jisu ïa kynroh Soitan. Ha jingïeit jingïaleh ïa kyrteng U Jisu ngin ïeng, ngin ïaroh. Hallelujah. Oh, hallelujah. Shisien ngin pynlang ïa hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kum ki khun jong U Jisu, haba wan ka jingeh ka jingïaleh, wat ju ai ba kan lehroh. Balei ngi ong wat ai kan lehroh? Wat pynlehroh ïa ka jingpang, wat pynlehroh ïa ka jingeh ka jingïaleh. Ong ba ha kyrteng ka jong U Jisu ngan ïeng ngan ïaid. Ha kyrteng jong U Jisu nga ngeit ba ngan jem. Ong mynta. Amen. Amen. Ta ka daw ong, kum ki khun U Jisu ngin ïeng ngin ïaroh ïa kynroh u Soitan ban pynpra hi baroh ha jingeh jingïaleh. Nai ka lehroh. O kum ki khun U Jisu ngin ïeng ngin ïaroh ban pynpra hi baroh. Na ka leroya kyrteng U Jisu ngin ïa ïeng ngin ïa roh kum ki khun U Jisu ngin ïa kynroh u Soitan. Ha jingïaleh. Ïa kyrteng U Jisu ngin ïa ïeng ngin ïa roh. Haleluya. Shisien pynlait noh. Haleluya. Oh ngin ïaroh kin ïano. Oh ngin pynkhraw kin ïano. Oh ngin kyntiew kin ïano. Oh ngin mane kin ïano. Oh ngin ïaroh kin ïano. Oh ngin pynkhraw kin ïano. Oh ngin kyntiew kin ïano. Oh ngin mane kin ïano. Oh ngin ïaroh kin ïano. Oh ngin pynkhraw kin ïano. Oh ngin kyntiew kin ïano. Oh ngin mane kin ïano. Shisien noh. Oh ngin ïaroh kin ïano. Oh ngin pynkhraw kin ïano. Oh ngin kyntiew kin ïano. Oh ngin mane kin ïano. Mane U Jisu. Oh haleluya. Oh nangne ngi pynah. Haleluya. Shisien ngin pynah ngin ong ha. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Ngi ai jingïarap ba jam kane ka por. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai. Ngin leit ban ainguh U Trai ha kane ka por mo. Ngin ainguh ïa kiei kiei kiba U Trai u la leh na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ngin leit lang ha kane ka por ka sur kaba jam ngin leit ban ainguh ïa U Trai. Haleluya Pa Jisu. Ngi wan ban ainguh Trai Jisu. Nga ngeit Trai Jisu, pdiang hun Trai Jisu, kaei kaba ngi Trai Jisu ngi ai ka jingkñia sha me Pa Jisu. Ka jingïaroh Trai Jisu. Trai Jisu. Ngim lah Trai Jisu. Khlem da pynpaw ïa ka jingsngewnguh Pa Jisu. Namar me bha palat Pa Jisu. Trai Jisu. Shu ainguh beit ïa me Pa Jisu. Kiei kiei baroh Pa Jisu. Trai Jisu. Yes, Pa Jisu. Pyndap ïa nga Trai babha da ka bor jong me, da ka bor jong me. Pynsleh ïa nga Trai babha da u Mynsiem jong me, da u Mynsiem jong me. Pynpeit ïa ki khmat jong nga Trai ba ngan ïohi ki jingphylla. Shim ïa nga, shim ïa nga Trai. Sha kane ka por ngi lah ban aiti ïa U Trai, ngi lah ban mane ïa U Jisu kane ka por. Ngin mane ïa u ha mynsiem bad jingshisha. Ngi ngeit ba kane ka por ka jingïohi ka kiew na kane ka jaka sha ka khet ka jong U Trai. Ngi shu wan ban aiti beit sha U Trai Jisu. Ngi shu lah ban aiti ïa lade shakhmat jong U Jisu. Pynrit ïa lade kane ka por. Haleluya. Shim ïa ngi Kynrad, shim ïa ngi Kynrad Jisu. Oh. Shisha ngin rwai kane ka por, pyndap ïa nga Trai. Oh. Pyndap ïa nga Trai Baba da ka bor jong me. Da ka bor jong me. Pynsleh ïa nga. O pynsleh ïa nga Trai Baba da u Mynsiem jong me. Da u Mynsiem jong me. Pynpeit ki khmat. O pynpeit ïa ki khmat jong nga Trai, o ba ngan ïohi ki jingpynlait. Shim ïa nga Trai, pyndonkam ïa nga. Ba ngan ïoh ban phla ïa me. Shim ïa nga Trai, o pyndonkam ïa nga. Ba ngan ïoh ban phla ïa me. O nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. O ngi mane Kynrad. Nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. O, nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. O, nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Shim ïa nga, A Trai. Pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Shim ïa nga, Trai. Pyndonkam ïa nga ba ngan ïoh ban phla ïa me. Nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Nga mane, nga mane, nga mane, nga mane ïa me. Shisha Trai ngi wan mane ïa me Trai Jisu. Trai ngi wan mane ïa me Jisu kane ka por Trai. Trai ngi wan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Haleluya Trai Jisu. Ngi shu pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Trai, ngin ym lah ban leh ei, Trai Jisu, khlem ma me, Trai. Shajan jong me nga aiti ïa lade, nga aiti ïa lade, nga mane ïa me, nga wan sha me, nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane ïa me. Shajan jong me nga aiti ïa lade, nga aiti ïa lade, nga mane ïa me, nga wan sha me, nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane shisien wat shajan jong me, shajan jong me nga aiti ïa lade, nga aiti ïa lade, nga mane ïa me, nga wan sha me, nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane ïa me. O Trai, nangne ma nga biang sa shisien. O Trai, ma nga biang sa shisien. Nga wan ban kynduh biang ïa me ha kane kajuh ka jaka. Nga dei ban ïadon bad me. A Trai, ma nga biang sa shisien. Nga tip me ithuh keiñ ïa nga. Wat la bun sien a me nga jngai, me Trai, haba nga jan sha me, nga ïeit ban don bad me, nga kwah tang ban don bad me. Ym don shuh kum ma me, O Jisu. Me uba ïeit jong nga, O hanjah jong me, nga dei, nga mane, kren ha nga, nga sngap ïa me, me long jingïaid ïa dohnud ba sngewsih. Ym don shuh kum ma me, Jisu ba ïeit jong nga. O shajan jong me, shajan jong me, nga aiti ïa lade, nga aiti ïa lade, nga mane ïa me, nga wan sha me, nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane ïa me, shajan jong me, nga Nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane ïa me shajan jong me. Nga aiti ïa lade, nga aiti ïa lade, nga mane ïa me. Nga wan sha me, nga pynrit ïa lade, nga pynrit ïa lade, nga mane ïa me, O Trai nangne. Ma nga biang sa shisien. Ngi ainguh ïa me ko Trai lyngba Ka wan nangne ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Mynsiem ka thrang ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me Trai, dohnud ka wad ïa me ha jingshitom bad jingpisa, jingsngewkhia bad jinglyngngoh, jingkyrmen tang ha me Trai. Ka bor ka wan na me ha jaka kyntang nga mane, nga kner ki kti nga pynrit bad nga ong. Ready? One. Nga ngeit phi ïoh mad jingkyrkhu kaba dang ïaroh ban mane ïa U Trai. Ngi i shai ka bor jong U Blei, ngi i shai ki pyrshah jong U Trai, ba nga ngeit skhem ka don ka jingpynkhih bad ka jingpynkhiah ka jong U Trai ha ka met ka jong phi. Bad sa shisien ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh biang sa shisien ïa kane ka lad, ïa kane ka por ba ngin shakri ïa ka kyrteng ka jong U. Ainguh na ka por sha ka por ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Bad shisha kumjuh namar kane ka sngi, hooid, ka taïew ba nyngkong duh, ka sngi U Blei ba nyngkong juh jong une u bnai, ngi ïoh ban shakri biang kumne ïa U Trai. Bad shisha ngi sngewnguh shisha ïa U Trai katba ngi dang ïaroh bad dang mane ïa ka kyrteng ka jong U. Shisha ym don jaka, ym don kano kano bad kaba kham sngewtynnat ne kaba kham sngewieit ban ïa kaba ngi don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai. Phi ba peit ïa ka por mynta lehse phi don la ka jong ka jong ka jingïashem. Nga sngew ïa ka por mynta phi dang thiah, phi dang peit na jingthiah pang, phi peit tu tang ban khih ruh ym lah, teng teng tang ban pynphai khlieh kjat ruh ym lah. Hangne ka por mynta ka phi dang peit, phi dang mane lang ïa U Trai. Nga sngew U Trai la pynkhiah ïa phi. To pynkhih khyndiat mynta na. Nga ngeit U Trai la pynkhiah ïa phi. Nga ngeit skhem shisha. Kumba phi i, phi peit na ki screen ki jong phi, phi i kine ki paidlang jong U Trai haba ki don hangne ki ïaroh ki mane U Trai. Nga ngeit skhem ka mynsiem jong phi ruh ka kwah eh, ka skuiñ eh, bad ka thrang eh. Ba nga ngeit skhem la shim taïew sngi U Blei ngin sa ïohi ïa phi ha kane ka jaka. Te kumta nga kwah ban ong ïa phi, wat nym ai daw, wat nym klet, kynmaw nga kwah ban ong ïa phi, nga guarantee ïa phi, shi taïew nga buh, sa peit sngi U Blei ngin ïakynduh ïa phi, phin sa wan hangne phin ong, Pastor, dei ma nga ba ïoh ka kam ba, dei ma nga ba U Trai u pynïeng ba, dei ma nga shisha ba ngi ïoh ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ngi sngew ïa kata ka bor ka jong U Blei. Hooid shisha ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh ban ïa shim bynta kumne ka jingïaroh. Sa shiphang ngin sa ïohsngew ka ktien jong U Blei lyngba i Pastor Bantei i ban sa ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, ryngkat bad i Kong Rose i ban sa leit ban translate ïa ka ktien. Kumjuh ïa ka por mynta nga shim kane ka kabu ban pyntip sha phi ba la sngi Saitjaiñ, 11 tarik, sa shisien biang, sngi Saitjaiñ, 11 tarik, ha ka por 1 baje bad ka por 4 shiteng, ngin ïoh ka jingshakri tang shi sngi ha Jowai. Sa shisien nga kwah ban ong ïa phi, sngi Saitjaiñ, ha ka por 1 baje bad ha ka por 4 shiteng janmiet, ha ka sngi 11 tarik, ma ha ka por kita ki por ba nga la pyntip ïa phi, ngin ïoh ka jingïaseng kaba tang shi sngi ha Jowai. Namar kumba la hooid, baroh shi katta ngi la ïoh ban sdang ïa ka jingshakri sha Jowai. Hynrei mynta kane ka kynti ngi ïoh ïa ka Bible study, ngi la ïoh ïa ka kamra ïa kaba u Trai la kyrkhu ïa ngi, bad hooid ngin ïoh ban pynkyntang ïa ka kamra. Te dei namar kata, kum ka jingïeit bad ka jingkwah lang, ngi mynjur lang na kane ka jaka. Ngi ïa rai ba ngin ong ba ngin ïa pynlong ïa ka jingshakri ba tang shi sngi. Te la shisha nga kwah ban ong ïa phi, nga pyntip sha phi, da long kaba lah wan khnang shakri lang bad ngi ha kane ka shi sngi. Nga ngeit skhem U Trai un don ryngkat bad un kyrkhu bad un leh kam ba. Bad shisha nga kwah ban ong ïa phi, kumba ngi la ong mynta shisha, wat kumjuh i pastor i la pyntip ha kane ka sngi ba ka Bible school, hooid ka form la pynsangeh, ngi la postpone biang sa haduh sngi Saitjaiñ biang kumjuh, hooid jingshisha la buh last day 2 tarik, hynrei mynta namar kane ka jingïaseng ïa kaba ngim pat ïoh pynlong ïa ka Bible school, te dei namar kata lehse ïoh ka dei ka plan ka jong U Trai ïa phi ne. Ïa U Trai u ong phi lah ban wan shim form noh. Ïoh ka dei kata ka plan ne. Te dei kata nga kwah ban ong ïa phi, phi don kata ka dohnud, wan khnang shim ka form. Ba nga kwah ban ong ïa phi, ale snoh kti lang ha kane ka Bible school kumjuh. U Trai un kyrkhu ïa phi, hooid U Trai un ïalam ïa ka jingim jong phi, U Trai un pynshlur ïa phi. Ba ha kane ka por mynta to ngin leit ban ïa shim bynta biang ha kane ka jaka ïa ka ban ïaroh bad mane ïa U Trai. Bad kumjuh nga kwah ban ong ïa phi shisha, ka ktien kaba i pastor in bet na ka por mynta nga sngew kane ka ktien kaban ktah ïa phi. Hooid, phi la angnud baroh shi sngi, phi la ap baroh shi sngi lano ka sdang kane ka jingïaseng. Nga ngeit skhem kane ka ktien phi ïohsngew mynta ka sngi ruh, mynta kane ka khyllipmat ka long kaba la kyrkhu, ka long kata ka ktien kaban ai mynsiem ïa phi. Te dei namar kata, wat nym man thait, wat nym ong ba ngan leit noh lane ngan pynkut noh lane ngan mih noh na kane ka jaka, em, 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 nga kwah ban ong ïa phi, wat nym leh kumta. Shong tang shipor, nga ngeit skhem kane ka ktien kaban wan lyngba u shakri jong U Trai kan dei ïa phi na ka por mynta. Bad shisha to ngin ïa leit ban ïa sngap bad shuwa ba ngin ïohsngew ka ktien jong U Blei, ngin ïa phai ban sa shisien ïa ka ban shim bynta ban ïaroh bad ban mane ïa U Trai. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh biang sa shiphang bad kumba nga la batai ïa phi, ngin sa ïakynduh biang Saitjaiñ 11 tarik tang shi sngi ha Jowai hapoh District Library. Kata ka dei ka jaka ba ngin pynlong. Trai un kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai. Amen. I just want to thank you for your grace. You were my father, you were my shepherd, you meet my every need, so faithful you are. You were my father, you were my shepherd, you meet my every need, so faithful you are. Nga wan ban ai, nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ai nguh Jireh, Blei u nongpynda, Jehovah Rapha, nongpynkhiah, Jehovah Jireh, Blei u nongpynda, Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Blei jong ngi uba ngi shakri, dei u Blei ba pyndap. Hooid, ki don ki por phi sngew, phi kyrduh ha ka jingim ka jong phi. Phi don ka jingpang ha ka met, hynrei U Trai u ong, nga long ma nga Jehovah Jireh. Nga long ma nga Jehovah Rapha ban pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi. Phi wan ha kane ka jaka, phi wan ryngkat shibun kiei kiei kiba phi mad ha ka jingim jong phi, hynrei haba phi mih na kane ka jaka, U Trai u ong, nga long ma nga Jehovah Rapha, ngan shna ma nga ïa ka jingpang ka jong phi, ngan pynkhiah ma nga ïa ka jingpang jong phi. Ngin leit ban rwai biang sa shisien ïa kane ka jingrwai. Ba U Trai un leh ïa ngi kam bah. Ka dei ïa ngi ba ngin shu ainguh beit ïa U Trai. Bad haba ngi ainguh ïa U Trai, ngi ainguh, ngi la dep ai mo ïa uto u symbai kaba ngin bet, hynrei ai ha kane ka por ngin ai pat ïa ka dohnud ka jong ngi sha U Trai. Ngin rwai biang sa shisien ïa kane ka jingrwai, ngin rwai da ka dohnud kaba sngewnguh, namar U Trai jong ngi u kwah ïa ba ngin sngewnguh ïa u. Nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Ai ngin rwai da ka jingsngewnguh ïa kane ka jingrwai. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingaiei. Nga wan ban ai, nga wan ban ai sha me ka burom baroh. Nga wan ban ai sha me ka jingïaroh. Nga wan ban ainguh ïa me namar jingisynei. Nga wan ban ainguh namar ka jingaiei. Me long U Kpa jong nga, nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long ba pynlait. Me long U Kpa jong nga, nongap langbrot babha. Me pyndap ki jingdonkam, me long ba pynlait. Jehovah Jireh, Blei u nongpynlait. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Jehovah Jireh, Blei u nongpynlait. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Jehovah Jireh, Blei u nongpynlait. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Sa shisien, Jehovah Jireh. Jehovah Jireh, Blei u nongpynlait. Jehovah Rapha, nongpynkhiah. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa, kane ka janmiet sa shisien pat ïa kaba ngi ïoh ban mane, ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Father, we come to thank you that we are able to gather this evening, this night, Lord, to worship you. Ngi sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong me kane ka jaka. We understand your presence in this place. Haba me don, me pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Where you are here, Lord, we know that you renew our life. Me pynkhiah ïa ka met, me pynkhiah wat ïa ka mynsiem. You heal our body and you heal our soul. Me don ban ai bor pat ïa ngi. You are here to strengthen us. Namar khlem ma me, Because without you, ngim lah ban leh ei ruh em. we can do nothing. Trei ma me la ka jong ka kam ko Kynrad. Work your work, O Lord, Ha kane ka por kaba mynta. at this hour, Haduh kaba wai noh jong kane ka jingshakri. till the end of the service. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Lah ban shong kane ka por, ngin ai kti ba jam sha U Trai ha kane ka por kaba mynta. We give God a loud clap of praise as we are seated. Don em ba wan nyngkong eh ha kane ka sngi? Is there anyone who's joining us for the first time here today? Ba wan nyngkong. Wan sien nyngkong ne jaka don. Oh, ai ngi thok ti. So I'd like to welcome you and Amen. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai. Greet you as well. Ai khublei ïa phi ba don hangne kumjuh ruh ïa phi kiba sngap lyngba ki ïing ki sem ki jong phi lyngba kane ka live telecast. We greet you all who are here as well as you who are watching us, this live telecast at this time. Dap da ka jingkmen kaba khraw ba sa shisien pat ngi ïoh ban ïasnoh lang ban shakri lang ïa U Trai ha kane ka por mynta. We are filled with great joy and love towards you that we are able to worship and serve God. Ngin ïa pule noh ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. If we read from the Word of God, Markos lynnong kaba 11, ngi ka dkhot kaba 12 ter ter, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. Mark 11:12 verse onwards. Ki don ki jinghikai kiba bun jait ha kane ka bynta. There are various teachings we can get from this. Ngin ïa pule ha kane ka por, ka ong kumne. It says, Ha kaba lashai te haba ki la mih noh na Bethania, u la sngewthngan. On the following day, when they came from Bethany, he was hungry. Mano ba thngan? Who was hungry? U Jisu. Jesus was hungry. Shi thngan em? Do you get hungry? Shi thngan em? Da thngan shi dom em? When you're hungry, are you angry? Nga kynmaw mynshuwa da wan skul lada ym don ruti ha ïing nga shi dom. In the initial days when a pastor was young, when we'd come from school, he'll get angry when there were no bread. Nga dei ba la lot ruti bha, ba la lot makhon. And he can really eat bread and butter. Dei tang ngi la i pynkreh lypa i mei ngi da ka mok shipai ba heh kato. Ka sha, ruti bad makhon. That is why his mother would prepare for him and them a big mug of tea, bread and butter. Da la wan skul shi dom ba la thngan. And so if there were days when he would return and not find them, he would get really angry. I ma don ki longïing ruh mo kiba jot namar ba ka lok ym ju shet shet bha. So maybe there are some houses that get divided or have a clash between them because the wife will not prepare good food. Ba U Jisu hangne ruh u la thngan. Here Jesus was hungry. U la khmih lynti ban ïoh jingbam. He was expecting to receive some bread. Phin kynmaw ruh kawei ka por U Jisu u la thngan, u Soitan u wan ban pynshoi ïa U Jisu. Remember at one point of time when Jesus was hungry, Satan came to tempt him. U ong pynkylla kpu noh ïa kine ki maw. Why don't you turn this stone into bread? U Soitan u tip ba U Jisu u lah ban pynkylla kpu ïa ki maw. Satan knows that Jesus can turn that stone to bread. Hynrei U Jisu um leh kumta namar u maw la thaw maw, u kpu thaw kpu. But Jesus will not do that because rock is supposed to be a rock, a stone, and bread supposed to be a bread. Bad un ym pynkylla khongpong ïa kita ki jingthaw ki jong u. And he will not interchange things that he has created. Hangne u la thngan bad u leit ha kata ka jaka, u ïohi ruh uta u dieng dumbur na sha jngai. And as he walked past there, he saw from a distance a fig tree. Namar la buh ïa ki dieng bad ïa ki soh ba u briew un bam. For a tree is grown and there are fruits so that a man would eat from. Dei ta ki don ki jingthaw kiba U Blei u la thaw ïa kaba ngi ngin bam. Thus, there are creation that God had created to be bread or food for us. Teng teng ka don pat ka jinghikai ba u Soitan u hikai, don iwei i kong isien khynnah i wan hangne, i khlem bam jingbam la ar taïew. But there are certain teachings when we come to learn about this certain lady who brought this child who did not eat for 2 weeks. Na ïing ki ong balei khun phim bam, i ong ngam treh bam. And from home they would question the child, "Why won't you eat?" But the child say, "I don't want to eat." Phi duwai shah jingit, ong em, ngam dei ba duwai shah jingit ruh. And when asked, "Are you fasting?" the child would say, "No, I'm not even fasting." Nga shongkai bad i, nga kren bad i, ngi ithuh ba long leng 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 kata ka jingmut jingpyrkhat jong i, ong ai ni te ym dei ba biang jingmut jingpyrkhat, don ka bor jingdum ïa ruh ïa ruh kaba trei ha i. And pastor could understand that while he was sitting with this child, that there was something wrong with this child. Ki mei la khuslai bha. The mother was really desperate and troubled. La long ba ong noh mo, ai da ja doh, ma ha, ai ja lieh, ha, ai doh khlieh, ha, ai noh di pyrsa. So no matter what was being offered to the child, will not take it. I khlem ong kumta, hynrei i wanrah shane, "Pastor, ban duwai ïa ine i khun, ngam tip balei im bam." So the mother brought the child, saying that, "Please pray so that, because the child is not eating." Te nga shong bad i, ong nga beh noh, kmie, ong leit shatai, ngan kren bad ine i khun jong phi. So pastor sent the mother out and then sat there to talk. Nga tih, nga tih, nga tih, nga tih. And as he went deeper and deeper, Hynrei nga sa lap. And then found out Ba i ong, "Pastor, na ka ktien jong U Blei ka ong." Ka ong kumno? That the child said, "You know, Pastor, the word of God says." I la samla, ym dei re ba dang khynnah ruh i la samla. Te i ong ka ktien jong U Blei ka ong. So this young person said, "Because the word of God says." Nga ong kumno ka ktien jong U Blei? So pastor asked, "What does the word say?" I ong ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka hima ka jong U Blei kam dei ka bam ka dih. That the kingdom of God is not about foods and drinks. Hynrei ka hok, Kata ka jingkmen bad ka jingsuk. But righteousness, peace, and joy. Te dei hangta namar ka ktien jong U Blei ka ong ba ka hima jong U Blei kam dei ka bam ka dih, ngan ym bam shuh, i ong. Because the word of God says the kingdom of God is not eating or drinking, so therefore I will not eat. Nga kwah beit tang ïa ka hok bad ka jingsuk bad jingkmen. I only want righteousness, peace, and joy. Ong, nga da peit ïa phi bym i kmen duh. And pastor said, looking at you, I don't see that you have this joy. Jingbam ruh phim treh, jingsuk ruh phim ïoh. You don't want to eat, you don't even have peace. Nga ong, peit shane, u Soitan u dei ma u ba ong ïa phi ba ym dei ban bam jingbam. Ka Baibl ka khlem khang, em pastor, ka hima U Blei kam dei ka bam ka dih. So pastor said, see, it is not the word that stops you from eating, but this person said, no, the word says it's not about eating. Phi, u Soitan ïa U Jisu ba thngan, ong, pynkylla kpu ïa kine ki maw. It was Satan who came and told Jesus that you should turn the rock, the stone into bread. Ba ïa kane ka khynnah u Soitan u ong, peit, ka hima U Blei kam dei ka bam ka dih, phim dei ban bam ban dih. And that is why the Satan comes and tells this young girl, saying, see, the kingdom of heaven is not about eating, so you should not eat. Te dei hangta bun ki briew ki sngewthuh bakla bad kumta ki lah ban poi sha ka jingmynsaw ruh, namar ba shu sngewthuh kumta malum mala ïa ka ktien jong U Blei. That is why it can cause great harm to people who will only understand a little of the word. Te dei hangta nga lah batai na ka ktien ka jong U Blei, U Blei u thaw ki soh, ki bam, ki dih, balei u buh, u buh namar ki mrad, u buh namar jong ngi ki briew, u buh namar jong ngi. So pastor told this young girl, see, everything that is created and the food that are there, he did not create it for the animals, but for us as well. Naduh ba sdang nga la pyni ktien jong U Blei, ïa ong, oh, pleng, i lait sha nongtuh ksuid war ha kata ka por. And that was the moment when this demon came out of her, so that when she was enlightened by the word. Ïa ong, nga thngan pat, ïa ong. And then she says, I am hungry. Te ka dei kata u ksuid, nga kwah ban ong ïa phi, u lah ban kren da kumne da kumtai, u lah ban pynsngew da kumne kumtai. Ka long kaba ma ban tip shi dkhot ar dkhot. That is why it's very dangerous to know only one verse or two. Te ka dei kata ngi hap ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei, ban don ruh hapoh ka jinghikai kaba biang. Therefore, we need to know the word of God and also to be in the right teaching. U Jisu hangne u ïohi uta u dieng dumbur bad u la thngan shisha, u khmih lynti ban ïoh soh na uta u dieng dumbur. And seeing a fig tree from a distance, Jesus was expecting he will receive some food or fruit from it. U la leit ban khmih, u la shem, bad um shem ei ei ruh ha u, haba u la poi te ha u, um shym la shem ei ei ruh, hynrei tang ki sla, naba kam pat long ka aïom soh dumbur. And when he came and saw that he found nothing, it came to it and found but leaves, for it was not the season for figs. Te u Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, ym long ban bam soh shuh na une, na me lano lano ruh, ki synran jong u ki la ïohsngew. And so Jesus came to it and said, "May no one ever eat fruit from you again." And his disciples heard it. Da sngap hangne sngew ba u Jisu sngew ba sniew jinglong bha. Now, if you think of Jesus, how badly he had spoken to the fig tree. Kam pat dei ka por aïom ne kita ki jong kita ki soh ban mih noh. Kam pat dei ban mih kita ki soh de. Balei ba u Jisu u tim ïa uta u dieng ha ka por ba pat dei ban mih soh? Now, it is already written that it was not the season for the fig fruit. So why would Jesus curse this tree? Hato u Jisu um tip se bym pat dei kata ka aïom mih soh? Did Jesus not know that it was not the season for the fruit? Balei shu tim la ka tim dusman ïa uta u dieng ha ka por bym pat dei mih soh ruh? Why would he curse this tree when it was not the season for it to bear fruit? Mo, u Jisu um dei ba u shu tim la ka tim lane um dei ba u sngewsih, um dei ba u dom la ka dom ïa une u soh. Now, it was not like this that he cursed the tree out of being angry over it. Nga dang pyrkhat halor kane ka bynta, balei u Jisu u leh bieit kumne, tim ïa u dieng ha ka por ka bym pat dei ban mih soh. Now, why would he do such a silly thing to curse the tree when it was not the season for it to bear fruit? Don tang ki sla hynrei ym don soh. There were only leaves and no fruit. Hynrei nga ba nga puson ïa kane ka bynta, Trai, balei me tim ïa une u dieng haba u pli pat dei ka por mih soh, me tim, balei me tim? So now when we question about this, why would the Lord curse the tree despite not bearing fruit because it was out of season? Hynrei nga sngewthuh hangta hadien. But then come to understand, Trai u ong, peit shane. God says, see, ha u dieng shi don sla. In every tree you'll find leaves. Une u dieng ruh u don sla. This tree as well has leaves. Hooid, kam pat dei ka aïom mih soh. Yes, it wasn't the season for fruit. Hynrei u ong ngam ïohi ruh wat tang u syntiew ruh. But he says, I don't even see the flowers. U soh shi mih naei, na u syntiew em? Where would the fruit come out of? Is it not from the flowers? Hynrei u ong tang ïa ki syntiew ruh ngam ïohi, ta ka daw kam don jingmut ba une u dieng un im. That is why it says, now if I can't even see the flowers, it's no point for this tree to survive. Namar nga tip ba na une u dieng yn mih soh ei ei ruh em. Because I know out of this tree there would be no fruit. Namar bym don wat tang ki syntiew ruh. Because it does not even have any flowers in it. Te ka daw ym don jingmut ba une u dieng un im, bad dei hangta U Jisu u tim ïa uta u dieng. So there's no point for this tree to go on living because it is not going to bear fruit. Kane ka lah ban long ruh ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Now this could be the same with our spiritual life. U Jisu u thngan. Jesus is hungry. U angnud. He is expecting. U khmih lynti. He's looking forward. Ïa kiei kiei na ka jingim ka jong ngi. For many things from our life. Bad U Jisu u dei U Blei uba la thaw ïa ngi. And Jesus who have created us. Bad u don ka bor ban kyrkhu ïa ngi ne ka bor ban tim ïa ngi. And also has the power to either bless us or curse us. Kumba ki kmie ki kpa ki don ïa ki iktiar ban tim ne ban kyrkhu ïa ki khun. Just as every parent have the authority to bless or curse their children. Lane u tnga ïa ka tnga. Or a husband to a wife. Lane ki nonghikai mo ïa ki student ki jong ki, ïa kita ki khynnah jong ki. Or the teachers having authority over their students. Lane u pastor na ka bynta kata ka jingshakri u don ïa ki iktiar la u kyrkhu ne la u tim. Or be it a pastor who has the authority to either bless or curse. Kane ka dei ka jingai kaba U Blei u ai, ïa lade u don ïa kata, u ai ruh pateng la ka pateng, na ïa ki, lada ka dei shi tnga ne shi khun lane lada ki nonghikai lane kita ki nongsharai jong ka balang. And this is a gift that have been given, passed on from one to the other. U Jisu u don ka bor ban tim bad u don ka bor ban kyrkhu. Jesus has the power to either bless or to curse. Te dei hangta nga ïohi hangne. Therefore, we see here ba u thngan eh ban ïohi ei ei na une u dieng, lane ban ïoh ei ei na une u dieng. He was so hungry to such an extent that he was looking forward for something to eat from the tree. Namar haba u la thaw ïa u dieng, u dieng u dei ban mih ei ei beit. Because every tree that is there should bear something. Namar haba u la thaw ïa u dieng, u dieng u dei ban mih sla, u dei ban mih syntiew, bad ki dei ban mih ruh ki soh. A tree should bear leaves, flowers, and then fruits. Namar U Blei u la thaw kumta, ban long ruh kumta, u khmih lynti ruh kumta. That is how, if he has created that way, he also expected that way. Te dei hangta nga kwah ban ong ha kane ka por. Therefore, would like to tell you, haba U Trai u la pynim ïa ngi, when God have saved us, haba u la leh bha ïa ka jingim ka jong ngi, when he has done good to our life, u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi, he has blessed our life, u khmih lynti ban ïohi ei ei na ngi. He is expecting something from us. Amen. Amen. Phi khmih lynti na ma ki khun phi, lehse phi la invest ïa ka pisa ka jong phi, phi la buh skul ïa ki, phi la katba ong ma ki, lehse lyngan leit pule shata, leit pule shata. Hynrei hadien nangta ym ïohi ei, phim don ïa ka jingsngewsih. Now, as parents, if you have invested upon your children and you have sent them to school or sent them to various studies or course, and they wasted, would you not be saddened by that fact? Ynda la heh ruh shong bahaïing, ong mei shi mei, ai kata, mei, ai kata. La ïoh sa ka lok ruh mei, bsa sa ka lok jong nga, bsa sa ki khun jong nga, ni. And for example, if a son, he has already grown up, he is already working and is already married and still dependent on the mother, how would it be? Lada ki kmie ki kpa ki im kham slem mei, bsa sa ki khun ksiew jong nga ruh. And if the parents live to their old age, the child will come and say, "Oh, take care of my children as well." Lada phi dei phi kmie ki kpa, trai phin sngewtynnat. As parents, would you like this? Nga tharai tang ki khun ki poi 25, 26 snem phi la ong khun wat kam noh, wat. Leh noh kaei kaei, leh noh kaei, teng teng ki la pynseng kam ne ti thied noh da ka kali da ka daw thoh mom's gift ne father's, papa's gift ne mynta. Ïoh ei ei na kmie. So usually the parents would do so when their children have already come to the age of 25 or beyond. They would set up something for them so that they will do something or buy them a car where they would then have mom's gift or dad's gift. Ki kpa ki khmih lynti ba ki khun kin leh ei, bad ba kan mih ei ei na ka jingim ka jong ki. Similarly, every parent would have expectations from their children. Bad U Blei ruh u khmih lynti ba kan mih ei ei na ka jingim ka jong ngi. Similarly, God is expecting and looking forward that we will bear something out of our life. Khamtam eh haba ngi la ïohsngew bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. And especially when we have heard and heard the word of God. Ngi la ïohsngew bad ïa ïohsngew. We have heard and heard. Ba kata ka jingïohsngew lada kam translate lane lada kam kylla sha ka jingngeit em, U Blei u bitar phi. And whatever we have heard, if it is not translated to faith, then God gets angry. U Trai u kwah ban ïohi ïa ngi. He wants to see ïa kaei kaei kaba mih na ka ktien ka jong u. Something coming out of his word. Lada ym dei ïa u soh, hynrei u kwah ban ïohi tang ki syntiew ruh. If it's not a fruit, he would want to see flowers. Namar u khmih lynti, oh, u ïohi, oh, ki don pleng ki syntiew, nga ngeit kan sa mih soh. Because if he see the flowers, he will expect that, hoping that fruit will also come forward. Hynrei lada shu jyrngam tang da ki sla. But if it is only green by leaves, Hooid, ka jinglong niam la jyrngam bha, bun bha ruh. Maybe in religion you have grown very green. Hynrei lada ym don tang kita ki syntiew. But if there are no flowers, Trai te u sngewsih phi. God is definitely saddened. Ba nga ngeit U Trai u don ha kane ka jaka ban kyrkhu ïa ngi, ym dei ban tim ïa ngi ba ngin long shisha kita ki briew kiba la kyrkhu. And I'm sure God is here to bless us, not to curse us, but to see that we are blessed people. Te nangta ka jingngeit ka wan da kaba ïohsngew bad da kaba ïohsngew. That is why faith comes from hearing and hearing. Bad lyngba ka jingim ka jong ngi, ym tang kita ki syntiew, mih ki soh ruh shibun kyrhai. That through our life, not only faith, but also bear many fruits. U Trai um kwah ïohi ruh kita kiei kiei kiba khraw, kwah ban ïohi ruh tang kita kiei kiei kiba rit ruh ha ka jingim ka jong ngi. Maybe God does not want to see great many things, but let it be even small things. Ngi kren ha kine ki sngi, oh, peit, oh, kiei kiei kiba khraw mo kum ki shakri ki jong U Blei kiba la ïalap ïa ka gospel, kiba la ïathuh lypa, lane kita kiba la pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, lane kiba lah ban beh ïa ki ksuid ïa kaba khatduh U Jisu u ong, ngam ithuh ïa phi, khie leit noh na nga phi ba trei bymman. Now lately, Pastor was sharing about all these people who have done great things and miracles and cast out demon and healed the sick in the name of Jesus. But then in the end, God will say, "I do not know you." Ngi sngewma bha dei. Now that would be something to fear. U ong, ngam ithuh ïa phi, khie leit noh na nga phi ba trei bymman. He says, "I do not know you, you wicked one." Lehse ngi la shakri bha ïa U Blei. Maybe we have served him well. Ki briew nabar kim da ithuh than ïa ngi. People from the outside may not know us well. Hynrei ki briew kiba hajan ki ithuh ïa ngi. But people who are close to us know us well. Namar U Jisu haba u peit na jngai u ïohi beit la jyrngam bha une u dieng. Because from afar, Jesus can see that this tree is covered with green leaves. Hynrei haba u wan hajan, But as he came closer, u ïohi bym don ei ei pleng. He saw it had nothing. Te dei tang ngi lah ban kren shibun ka ktien ka jong U Blei, ne ba lah ban tip shibun kiei kiei. Oh, kata pastor nga la ïohsngew, oh, kata ka jinghikai nga la dep tip, oh, thait kajuh shi kajuh. Ngi la dep tip lut shibun kiei, ngi kwah shuh ki jinghikai kiba kham tough, ki jinghikai, oh, kiba kham heh, oh, ngi kwah ïohsngew shuh kita kita. Hynrei lada ngim don kita ki jingleh kiba rit ba rit ha ka jingim ka jong ngi, kam myntoi. Similarly, if it can be that we know many great things and a lot of things and know many teaching and said, "Oh, I already know about it," but we may not do great things, but he wants to see even small things that is done from us. Jisu haba u wan hajan u ïohi ïa ka jingduna une u soh. This is what Jesus saw, that when he drew closer to the tree, he saw it had no fruit. Bad mano ba ïohi bha ïa ka jingim ka jong ngi? Now, who sees and knows our life better? Ki dei kita kiba hajan jong ngi. Are the ones who are close to us. Lehse shi kurim phi lah ban ïohi bha iwei iwei namar phi hajan. Now, as a spouse, you understand one another because you're very close to one another. Ki kmie ki kpa la ju ki khun, ki khun ki kmie ki kpa. Parents know their children well and their children their parents. Ngam kren jngai than nangta, tang hi hangta shuwa. We're not going very far from it, but let us remain there. Lehse u lok u dei ba duwai ba mane, ka lok kaba mane ba duwai, hynrei bakla tiak em, la ïa ingkhong. Maybe both the spouse are very strong in the word and in prayer, but because of a certain small fault, they might burn. Shu at, shu poi, shu dom. Teng teng mih ktien sih ruh. They might burn with anger towards one another, and sometimes even bad words can come out of their mouths. Oh, da kren da la tough bha. Maybe when they share, they're very good. Oh, lah ban ïathuh lypa ruh. And maybe even prophesy. Hynrei, i jingingkhong i don. But there is a cause of fault. Ka don beit kata ka jingbitar. You tend to get angry. Kiba na jngai te i riewblei bha, hynrei kita kiba jan ki i. Em, i syntiew do. Now, those people who are not near to you, they might see that, "Oh, you're all green," but then those people who are close to you will see that, "Oh, you have no fruit." Lehse ka por ba phi kren, ne ka por phi text, ne ka por kaba phi leh ei ei, kita kiba hajan em kim i te u Jisu phi. Now, maybe the things that you are doing around texting or calling or doing anything, people near you do not see Jesus in you. Ngi kren na ka ktien ka jong U Trai, da kren hajan jong ki para bangeit, to ïaroh ïa U Trai, ne haba don para ba jan em, lada u lok shi lok kim kren da kumta. It can be that with believers, maybe we speak good words, words of God, but then when with those people who are very close to us, we have close relation, we are not speaking the same. Bakla tiak, pha, balei bym ta. Tat. So if anything goes wrong, a small, small mistake, and then you tend to hurt the other person with your words. Ama me lei kumta bha hi. And you become to complain. Bakla ai mluh khyndiat, balei phim ai mluh. So if you forget to give a little salt, then you grumble over it. Shu biang mynta ba bun bym dih shini shuh, te da duna shini, oh, to biang biang ei kata. So thank God for these days, there are many who take little less sugar. Hynrei lada dang ïa dih shini shu buh klet ai shini ha i pila mo, klet ai shini ha i ti jingdih teng teng la kum dom de. But there are people who get offended and angry because there is less sugar or less salt. Te dei ta U Trai em um khmih ïa kita kiei kiei kiba heh. Hynrei u kwah haba u jan u kwah ban ïohi kita kiei kiei kiba rit na ka jingim ka jong ngi. Therefore, God doesn't want to see great things in us, but when He comes closer, He wants to see small, small things in our life. Kaei kaba ngi don para ba jan? What do we have within those who are close to us? Ngi leh kumno para ba hajan? How do we treat one another, those who are close? About our children? Kumno ha ïing ha sem? How about family members? Ngi burom ne ngim burom na iwei iwei? Do we respect one another? Ngi ïeit ne ngim ïeit na iwei iwei? Do we love one another? Ne shu ïeit tang por ba ïalang ne hadien nangta da la ïa shong pat te me pha phu eh. Or do you show that love only when you are courting, and after that, when you are in relation or in marriage, then you don't share that love again? Tang wan jingeh khyndiat, wan jingkhuslai khyndiat, la mih da ka ktien sih te. So when trouble time comes and then bad words come out of your mouth. Teng teng shrai ïa ka kmie, teng teng shrai ïa ka kpa, teng teng shrai ïa ka para, teng teng don tu ba kham jaituh lei te, shu buh lei dei kham smat. La ñiad ïing ei kumto wan tu shu ïoh beit te, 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 ka jada da pei la paw dien, teng teng kum tim ruh te. So if you get irritated and frustrated at times of the mother or the father, and if you like keeping things clean, you have clean, and the other person comes and stands, and then you get angry. And especially talking about those who are people who love cleanliness. Mane hynrei da wan rung briew ha ïing peit shu juti. So one would praise and worship God, but then when people come in their house, they will look at their feet. La dep la paw dien not ka ïing. See that they don't leave any footprints behind. Sniew jinglong. So then they become to grumble. Teng teng tang pynkiew kali ruh sngew kthang mynsiem lei ni da por ba slap lei ne por ba na ktieh lei te pynkiew kali. And there are some people who even would get hesitant about giving a lift to somebody who would get into the car if it is wet or muddy. Ki barit em kiba lah ban pynduh bneng ïa u briew. So it could be possible that these are the small, small things that can prevent you from entering heaven. Teng teng da wan jingïaseng, lei bret bilor stri stri, lei dei tu bam i bret beit tu, lei lei. Hai ro i try da dep i beit tu mih na ka mih noh. So sometimes it also happens that as believers you come together and then you praise and worship and then you have eaten and drank the water and then just throw it there, leave it behind, and then you leave. Teng teng ïoh shingom, ta shane, ta shatu, bym nang i te mano bleng, ta. And sometimes you're even chewing and then you remove the chewing gum from your mouth and then put it, insert it and stick it under your chair. Teng teng bym dei ka tiar la jong, leh dusman beit, jong no kato, leh ïa dusman beit. Jong la jong ta ni sumar mobile ita da sumar ba da ñiad ba. Da peit ba jong kiwei da hu shano. And there are people who are very careful about their own belongings, but when it comes to others' belongings, they are very carefree and careless. Da trei ha ïing kiwei, pila ïa kane, baroh spah ni sia, pynpait beit. And if you're working in some rich home, you would not care about breaking the cups. Dei jong i bah, dei jong i kong, ta ka daw, tang ba ïaroh ïa U Trai, oh, ïaroh ïa U Trai. So you don't care about who does it belong to, but I will praise the Lord. Te dei ta kiba ngeit lada U Jisu u peit um ïohi tang kita ki syntiew em, um khmih lynti ïa ki soh lei. So as believers, Jesus, if he does not see the flowers, he will not even expect the fruits. Kaei ba ngi leh? What are we doing? Kaei kaba ngi phla? What are we testifying? Hato ka ïadei ne kam ïadei? Does it really relate or not? Hato ngi don em ka mynsiem ïaishah? Do we have the spirit of patience? Ne mynsiem jong ka jingïeit? The spirit of love? Ne mynsiem jong ka jingkitkhlieh? Or the spirit of responsibility? Teng teng shong kali da la mih na, teng bam chips, leh tu plastic chip bret shabar, ka surok kam dei jong nga. And sometimes people might do this, eating their food in the car and then throw the chip packets outside on the road, saying, "It is not mine." Ka ñiut na ïing la jong, Brahmajan don, tu thiah, tu kawang, tu, la biang. And so you take all your garbage and your rubbish and you dump it in your neighbor's yard. Tang ba dei ba la lait na kti la jong dep shito. So just as long as it is free from your yard, you don't care. Tang ba ïaroh ïa U Trai. But praise the Lord. Da kren U Trai u ong ïa nga. U Trai. And then you know how to speak that the Lord. Te da ong sngap te la san bha phi. And then when you listen to them, it seems like, oh, you have really grown well in it. Da sngap, da sngap te ni sngew. Da kren kita kiba la sngew te da. Ani sngewrit bha ïa lade ruh, ani jingnang kren, jingbit kren, ani sngewrit ah. Te ma jinglong pat. And when you listen to such people, you feel that you are very, very inferior compared to them. But then when you come to think of their nature, their habits, Ym don jingkitkhlieh, ym don jingsngew ei ei ruh em, bym dei jong la jong. They lack responsibility, and then they don't care about things that don't belong to them. Trei ïing briew ne ñiah kali ne dei ha ïew ha hat ne bret beit, leh beit, trei beit, dusman beit, ka dei kata. Be it in people's home or in the other's car or in the neighborhood, they don't care about anything. Wat lada dei ha ka business ruh. Take, for example, even in the business. Ka dor ba 10 tyngka, buh 100 tyngka. A product that would cost 10 rupees, you will put it at the price of 100. Lane aïu, kwah la lut beit. Because you are gluttonous of it. Teng teng nga i kum ki nongrep bapli ki trei shitom bha, da la poi kito ki dalal hapdeng em. Ani, ym dei ba kren pyrem ïa ki, ki ñion beit beit ïa ki nongrep em, haduh ba ki nongrep teng teng ki la thait ban rep ruh. We see many farmers going through this oppression of these middlemen that they don't want to farm anymore. Mano ba dei ki middlemen pat? Who are they? Kiba kam ïa lade u Trai. Maybe these middlemen are the one who claim themselves that they belong to the Lord. Oh, peit ïa ki te la i riewblei bha te. Maybe you look at them and you'll think that, oh, they are very godly people. Hynrei na ka bynta kiba duk ñion beit, ñion ine. But those who are poor, they would keep on oppressing them. Tang ban ïoh nongshibun ïa lade. Only to have that bigger portion of profit. Teng teng ki don kiba ong tep ngi ban ïoh Khristan da dang lah hi mama phi. And there are many who say that we would rather prefer these other people, non-believers, than the believers. Eh kong, to da kren kein ïa kane kumno mo kata mo, to da kren bha kein. To ïa kren, dei ïa pyrkhat lang, mo ïa pyrkhat lang. Hynrei ma ngi, ym don jingpyrkhat lang. Balei ka ïew ka hat ka ïap? Now, why do you think business are going down? Why? Because no one's thinking about the other person. Tang ba ïoh bam beit, tang ba ïoh ñion beit, ym lei lei ka ïap kiwei dep shito, nga tang ba biang ïa lade. So there are people who don't care about the others, they're going through a loss or not, as long as I am in profit, I don't care about the others. Da la ïoh shibun ngan ai shkam jong U Blei da ka pisa bam lalot na kiwei. And after I have received much, I will also offer much to the Lord after I have corrupted. Trai me sngewthuh em ngan bam na kine, ngan ai sha me, nga tip me, ym la sngewthuh em ta jong nga pat. And so they will say, Lord, you understand, right? I'm going to take it from them so that I can give it to you. Phi, U Blei em, um khmih lynti ïa kita kiei kiei ba khraw na ngi. See, God is not expecting great things from us. Ngi lah ban wan jingïaseng duh da step duh da miet, ngi lah ban nang ban duwai palat ban ïa ki Pharisi. Lehse kata ka jingim khuid ne ka jingim bha kaba shabar em, ani da peit kham palat ban ïa ino, hynrei lada ngim don ki syntiew, ngam kren ïa u soh. Lada ngim don ïa ki syntiew em, ym don jingmut. Now one can live an artificial life, showing off to other people, thinking very godly of themselves, but no, if we don't bear fruit or flowers, it is pointless. Lada haba ngi trei, haba ngi leh ïa kiei kiei baroh, U Trai u don hajan jong ngi ba u peit ïa ngi, phi don aïu? That is why in whatever things that we do, God is right close to us, next to us, looking at us, what are we doing? Bad nga sngewthuh te ne kawei. And we understand this. Lada ngi beit bad U Blei, If we are right with God bad lada ngi beit bad ki briew em, and right with people, ym don ba lah ban khang ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. there is nothing and no one who can stop or prevent blessing in our life. Bad ym don uwei uwei ruh ba lah ban khang ïa ngi ban leit sha bneng. And no one who can stop us from going to heaven. Hallelujah. Hallelujah. Ka daw ba bun ki briew ki duh leit bneng, ka daw ym dei ïa kaba heh. Ki dei ki daw kiba rit ba rit, ïa kaba U Jisu u ong lah biang. Wat ju wan. Because the reason that prevents us from entering heaven is because of these small, small things that we do in our life. Phi, haba nga pule Mathaios kane ka lynnong ba 25. If we read from Matthew 25, U Jisu u ong kumne. Jesus said, Dkhot 41 u ong kumne. in verse 41, Ynda kumta u la ong ha kita sha ka diang, to khie leit noh na nga, phi ïa kiba la tim sha ka ding bymjukut, ïa kaba la buh lypa ïa u Soitan bad ki angel jong u. And thus he will say to those on his left, "Depart from me, you cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels." Balei ba u beh ïa ki? Why would he cast them away? Ka daw u ong namar nga la thngan te phim shym la ai bam ïa nga. The reason was, he says, "I was hungry and you did not give me food. Nga la sliang te phim shym la ai dih ïa nga. I was thirsty, you gave me no drink. Nga long nongwei te phim shym la khot lem ïa nga. I was a stranger, you did not welcome me. Ba lyngkhuid te phim shym la pynkup ïa jaiñ ïa nga. Naked and you did not clothe me. Nga la pang te phim shym la sumar ïa nga. Sick and you did not take care of me. Nga la long ka byndi te phim shym la wan, phi la wan, te phim la, Te phim la wan ha nga. I was in prison and you did not visit me. Ynda kumta kita ki bahok kin ïathuh ha u, kin ong, ko Trai, mynno ba ngi la ïohi me, me thngan ne ba ngin ai bam lane me sliang ba ngin ai dih? Mynno, ki ong, mynno te me long kumta, me long nongwei ba ngin khot ïa me lane ba lyngkhuid ba ngin pynkup jait ïa me? And then these people will say, "Oh Lord, when did we see you happening in all these conditions and we never responded to you?" Mynno na ka byndi ba ngin wan ha me? When were you sick or in prison or hungry or thirsty that we did not come? Teng teng em ngi kheiñ sting ïa kine kiei kiei kiba rit, U Trai u thrang, u sliang ïa kaba ngi ngin im ka jingim kaba hok, hynrei lada ngim im, te ka mut U Trai u ong, khie leit noh phi sha kiba la tim. U ong phi kiba la tim. Kumba u tim ïa une u dieng numbur, un tim ha kata ka sngi kiba bun ki briew kiba kam ïalade ba ki dei ki nongbud jong u. And therefore, these are the small, small things that we take for granted and take things very lightly. But that day, God will say, "Depart from me, you cursed one." Te dei kumta kwah ban ong ïa phi, U Jisu un lah ban kyrkhu bad u lah ruh ban tim. That is why Jesus has the power both to bless and to curse. Kine ki, phi, kane ka dkhot kaba ngi pule naduh mynne ngi i ba hadien nangta u rung ha ka temple. And we see that when Jesus then entered the temple, U la rung ha ka temple, u i ba kita ki riewniam hangta ki long thik kumta. He saw that these religious people also were exactly the same. Da shu peit na shabar, ani la jyrngam bha kita ki sla. You look at them from the outside, they look very green with their leaves. Hynrei hapoh jong ki ka don kata ka mynsiem lalot, ka mynsiem shukor, ka mynsiem ban beiñ, ban khia ïa ki baduk. But inside of them, they had the spirit of oppressing other people and doing bad things to them, of gluttony. Kine ki briew haba ki wan sha ka temple ki dei ban thied ïa kita ki lyngdkhur, ne ki dei ban thied ïa kita ki jingkñia na ka bynta ban ai sha U Blei, ki hap ban ïakylliang pisa shuwa. Now these people who would come, the devotees who would come to offer sacrifices, they had to exchange the money first. Kumba long mynta ka pisa India bad ka pisa dollar mo, ka dollar ka la heh bha haduh katta katta ban ïanujor bad ka pisa India. Now compared to the dollar, rupee have really gone down. We already know that. Te dei kumta kumba kine ki briew, shu buh mynta phi ïoh pisa American dollar, phi hap ban bujli, ka poi haduh kumba 87 ne katno mynta ngam da kynmaw shuh. Te ka dei kata, kine ki briew haba wanrah pisa ki hap ban ïa bujli, ba kane ka pisa kaba ki ai em, ka kheiñ rem haduh katta katta, ba kane kaba khyndiat jong ki kam long ei ei ruh em, wat kim lah wat ban thied tang ïa ita i lyngdkhur ruh ban ai jingkñia sha U Blei. And so it happened those days when they had to come and exchange the money out there in the temple, their money, the price, the value would be so less that they could not even buy those pigeons for the sacrifice. Te dei kumta U Jisu u ïohi kane ka jingbanbeiñ And so God, jong kine, Jesus, kiba khot ïalade ki riewniam. saw the oppression of these religious people. Ba u la kyndang ïa ki nangta. And so he cast them out. Ba dei hangta, hadien nangta u sa mih na kata ka temple, ki ïaid pat ha ka por mynstep, ki i uta u dieng dumbur ba la tyrkhong naduh thied. And that is how they saw then when they returned back, seeing the fig tree that was dry right from its roots. Uta u dieng da tyrkhong shisha naduh ki thied jong u. And was dry right from the roots. Te dei hangta ka long kaba ma haduh katta katta. That is why it is very dangerous. Jisu u ong kumne, u ong, nga long ma nga u dieng sohwaiñ, phi long ki tnat, phi snoh ha nga, lada phim snoh bha, lada phi ïap tyrkhong, te kan long kumta hi ruh. That is why Jesus said, "I am the vine and you are the branches. If you don't hang on to me, cling on to me, you will not be able to bear fruit." Lada phim ïaineh ha nga, ba ka ktien jong nga kam ïaineh ha phi. If you don't remain in me and my word does not remain in you, Ba lada phim seisoh, and if you do not bear fruit, U Kpa un lum ïa ki dieng baroh bad un bret sha ding. The Father will collect all these branches and throw them in the fire. Namar U Kpa u long nongsumar brisoh, u i ïa ka tnat ka bym seisoh, u ngor noh ïa ka. Because the Father, who being a gardener, when he see the branches that does not bear fruit, he will take them and cut them off. Bad haba ïohi ba ka don ka jingïap, And when he see that there is death, une u dieng u la ïap. When this tree has withered away, Ba lada kita ki Khristan ruh ki shu im tang na shabar, hynrei lada shapoh ka ïap. And when Christians also are living only from the outside, but not from the inside, what would happen to them? Ka dei ka ding. It is the fire. Te dei hangta nga ainguh ïa U Blei, u pynsngew, ba ïai pynsngew ïa ngi ruh ïa ka ktien ka jong u. That is why we thank God that He keeps on telling us and reminding us so that we can hear His word. Nga ngeit, ha kaei kaei baroh ba ngi leh. I believe in everything that we do. Leh ym dei tang ban shu ïohi ki briew, hynrei leh ban ïohi U Blei. Let us not do only to show it off to people, but let God see it. Phi, kiwei wei ki jait niam em ki leh bha haduh katta katta ban ïoh jingpynim. You know, people in the other religion, they would do things so well so that they would be saved. Ki ïarap ïa kiba duk, ki ïaleh bha ni, ong lada ngim leh ngin ym ïoh ïa ka bneng. And according to the belief, they will do all the good deeds here on earth, saying that if we don't do good deeds, we will not receive heaven. Ngi pat Khristan ngi ong, la ïoh da ka jingaiei biang beit, da leh kumno kumno ruh. But we Christians believe that, oh, we have received it by grace, we can live as we want. Kwah ban ong ïa phi. But let me tell you, lada kita ki briew kiba kwah ïa ka bneng ki trei bha haduh katta katta. If those people who are seeking heaven can work so well, katno tam ma ngi lei kiba la dep ïoh ïa ka bneng ngi hap ban leh kham bha ban ïa ki. How much more than we who already know that we have received heaven should do much better than them. Amen. Amen. Don iwei i bah i ong ïa nga mynta ka sngi, Pastor, ani nga jynjar bha. A certain man came to pastor and said, "You know, pastor, I'm in great trouble." Nga leit ïa kane ka office, ym don nongïarap ïa nga, ki donkam beit tang ïa kaei, ïa ka bai sha, i ong. I went to the certain office and they will not help me because they are looking for some bribe. Hynrei wan bad uta uwei u bym dei u Khristan, u ong, phi donkam ïa u bah? But then came a non-Christian fellow and he said, "What do you need help with, brother?" Nga donkam ni. Ym lei lei, pynïarap nga. U shipang la dep. And then he says, "Oh, it's okay, let me help you." And soon he came and helped me out. U ong, ani lah kine kiwei pat bym long Khristan, mane ki Khristan. And he says that these non-Christians are better than Christians. Kine ki Khristan sla jyrngam. Because these Christians are only green in their leaves. Ki shu jyrngam tang ki sla. They only have their leaves green. Hynrei ym don syntiew, ym don soh. But they have no flowers, no fruits. Dei hangta ki briew ki ong, oh, ban ïa kaba long Khristan da dang lah ma ngi, namar ngi kham im bha ma ngi ban ïa ki. That is the reason why these non-Christians will say, "Oh, we are better off than them because we are living better life than them." Ka long mawjynthut ïa kiba bun. So we become a stumbling stone for many. Hynrei nga ngeit ha kane ka sngi. But I believe this day, U Blei na ka bynta jong ngi. God for our sake, kumba u la pynim ïa ngi. Who has saved us. Kumba u la kyrkhu ïa ngi. Just as he has blessed us. Ba nga ngeit ngin ym dei tang ban don na kita ki syntiew, hynrei ngin don ki soh ruh ki jong Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Surely we will not just have flowers, but also fruits of the Spirit in our life. Ka ktien kaba ngi kren. The word that we speak, ka kam kaba ngi leh, the works that we do, ka jinglong kaba ngi long, the nature that we have. Ai ba kita kiba peit ïa ngi kin ong, ni i pher bha ine i briew. Let everything that is seen by these people say, "Oh, they are very different." I pher shisha. Lehse i kmie i khun, la ïohi mynshuwa ine ka khun ka long kumno, hynrei naduh ba phi ïoh ïa U Trai, phi la khie step, mynshuwa phi jai tuh bha. Mynta phi la khie step, phi la ïarap ïa i mei, sar ïa ka ïing, sait jingkhlieng. Oh, la leh ki kam, lehse phi la ai syntiew ïa i mei, ïeit syntiew, phi la leit ïarap lang ai um syntiew ruh. So maybe the mother will see the change that has come upon you, that you become more active and more smart, and then wake up early in the morning, and then you help with the house chores, and then you even offer her flowers if she loves flowers. Phim donkam ban ïalap than. You need not preach a lot. Hynrei lyngba ka jinglong jingim, i mei long, ani ine i khynnah sha de, la i kylla mynta de. But by the new lifestyle or the way of living that she sees, she would want to come and serve God with you. Te dei ta kwah ban ong ïa phi. That is why I'd like to tell you. Ki briew ki kylla ym dei eh tang kaei ba ngi kren. People change not by what we always speak. Hynrei ki dei ban ïohi ruh ïa ki soh ha ka jingim ka jong ngi. But they should also see the fruits in our life. Amen. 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 Hallelujah. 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 Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Nga ngeit U Trai un nang ai bor ïa ngi. I believe that God is going to strengthen us. Bad hadien nangta kine ki synran ki la ïohi ba uta u dieng u la ïap. Now after that, these disciples saw that the tree had withered. U Petros u kynmaw, u ong Trai uta u dieng. U ong ko Kynrad, ha khmih une u dieng dumbur ba me la tim u la ïap tyrkhong noh. And Peter remembered and said to him, "Rabbi, look, the fig tree that you cursed has withered." U Jisu u la ïathuh, u la ong ha ki. Jesus answered and said to them, Ïoh phi ka jingngeit ha U Blei. Have faith in God. Phi, U Jisu u pynpaw ïa lade hangne, ym tang ba u dei tang uta u briew uba shu long nongïalap lane nonghikai, hynrei u pynpaw la ka jong ka bor ka jong u ba u lah ban tim ïa u dieng dumbur. Now here Jesus does not just reveal himself to be a teacher or somebody who would do great miracles, but here he was revealing that he is someone who has the power to curse as well. Nga kynmaw ïa kane kawei em. So pastor remembers this. I don iwei i kong sien i khot duwai sha ïing, i leit duwai ïing jong i. Once a certain lady invited him to come and pray in her house. I thung bun ha ki dieng soh ñiamtra. So she had many oranges tree. Tang nga peit ong kong lei ym don soh ne mynta u snem. So pastor asked, "Are there no fruit this year?" Hoi pastor, te ym ne mynta ym long shuh ne ki soh eh. And then this lady said, "Yes, this year we couldn't see much." Oh, ngan pom noh phi ïa kine ki dieng myntoi re, i ong. And she said, "Oh, there's no point having these three. I'm going to cut them off." Oh, lada u Jisu u lah ban tim u dieng, ngin ïa kyrkhu ïa une u dieng. So pastor said, "If Jesus can curse a tree, why not we should bless the tree?" Long hi kumta ruh tharai. So she says, "Can that be possible?" Long se pastor da ong kumta ruh. "Can that be possible, pastor?" Ong long, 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 long. So pastor says, "Yes, it can be possible." Nga duwai nga bat te ki dieng nga kyrkhu wei phi u dieng, une u dieng u soh bha une u dieng, u soh mih soh shibun shibun. Ma sa shi por ar por dei por soh, u mih soh shisha. And soon pastor went and lay hands on each of those trees and then blessed the tree, and it bore fruit in the coming season. Te kane ka tam ngi don ïa ka bor. And therefore we have the power. U Jisu u don ïa ka bor ban tim bad ban kyrkhu. So Jesus also has the power to bless and to curse. U ai ka bor ïa ngi, lada ngi dei sha kiba seisoh em, ngi don ïa ka bor ban pynseisoh. If we are fruitful ourselves, we also have the power to pray so that we bear fruit. Lada ngim don soh em, ngim lah ban leh ei ka jingim ka jong ngi. Because if we do not have fruit in our life, we can do nothing. Tang kita kiba la kyrkhu ki lah ban kyrkhu. Only those who are blessed can bless. Kita kiba la tim em, ki bym don ei ka jingim em, kim lah ban kyrkhu ïa kita kiwei. Those who are cursed and have nothing in their life cannot bless the other. Dei ta kwah ban ong ïa phi. That is why I like to tell you. Phi kum ki kmie ki kpa phi dei ban long kiba la kyrkhu, namar phi don ïa ka bor ban kyrkhu pat ïa ki khun ki kti ki jong phi. You as parents have to be blessed because you will have the power to also bless your children. Dei ta ki kmie ki kpa ki dei ban don ïa uba la kyrkhu ha ka jingim ka jong ki, lada ki kyrkhu ïa ki khun, ki khun shisha kin ïohi ka jingseisoh ha ka jingim jong ki. So also parents should have the one who would bless them so that they can in return bless their children. Dei ta kwah ban ong ïa phi. Therefore, we like to tell you. Dei kurim makna une u lok um dei ban tim ïa ka lok, ong pha pham nang shet jingshet, phan sa nang ei to. Husband should not curse the wife saying, "You don't know how to cook," but you should bless. U don uwei u briew ong shet ma pha mynne te ngan sa ïoh pang kpoh. Ngan sa pynhiar, shet pha mynne ngan sa pynhiar. A certain husband said, "If you would cook this, I'm going to have loose motion." Shisha uta u briew em u da pang, u da pynhiar beit man la ka por ba shet na ka lok. And truly, this man had to suffer loose motion every now and then because of the cooking of his wife. Bad ym dei tang ba shet ma ka, da shet kiwei ruh u pynhiar beit. Not just his wife's cooking, but when he eat from others as well. Namar balei? U la tim ne. Why? Because he had cursed. Te ka daw kwah ban ong ïa phi, phin kynmaw ïa u Jacob. Ynda haba ma u Laban u wan ban wad te, namar kane ka Rakhel ka la shim te ïa i blei thaw em jong u kpa, wan wad shaei, ba la tuh na, u ong ba la tuh de, uta ba tuh em, uta un ïap, u ong Jacob. And remember, even Jacob said when he was chased by Laban from behind, saying that, not knowing that his idol had been stolen, Jacob says, "Whoever has stolen would die." Um tip ba ka Rakhel ka shim ïa ita i blei thaw. Because Jacob did not know that Rachel herself had stolen the idol. U ïeit bha ïa ka Rakhel. Because he really loved her. Namar ba u tim. But because he had cursed. Dei ta ynda ka la kha khun ka ïap noh syndon hangta hi. That is the reason why after she bore a child, she died. Namar u kren ïa ka jingtim khlem da tip. Because he had spoken or cursed without knowing. Dei ta kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi. That is why let me tell you. Lada ngi dei kiba la kyrkhu. If we are blessed people, ngi don ïa ka bor ban kyrkhu. We have the power to bless in return. Lada ngi tim ruh, and even if we curse, ngi don ïa ka bor ban tim. We have the power to curse. Dei ta kwah ban ong ïa phi, u Jisu u don ka bor ban tim ïa ki Israel, hynrei u ong map ïa ki namar kim tip ïa kaei ba ki leh. That is why he had the power to curse, but Jesus said, "Forgive them, for they know not what they do." Oh, ki la sympat ïa u, ki la shoh, ki la dat ïa u, ki la pynlehraiñ ïa u. U nud lada u Jisu u dei ba sniew jinglong em, lada u ïoh kumne ka jinglong u dei ding dymborong, long ba la tim em, la ïap tyrkhong lut baroh. See, just as he was beaten and whipped and he was tormented, he could have cursed them, but no, he did not do that. Hynrei u kyrkhu ïa ki. But he blessed them. Hynrei te dei ta ka daw phi ïohi ka ri Israel, ki jaitbynriew Israel ki long kiba la kyrkhu. That is why we see this nation of Israel are blessed. Te dei ta kum shi tnga ym dei ban tim ïa u tnga, ne ka tnga ban tim ïa u tnga. Similarly, like a husband should not curse a wife, neither should a wife curse her husband. Ba long pha bieit ta sngeng. Calling one another, "You are such a fool." Tang kano ta ka lok ka la bieit shisha. Surely the wife will soon become crazy. Ta ka daw ka bieit em da miet ka leh. Ka shim da tari ka wan na ryndang. Adap tat. Ba bieit te shi leh em kumta, ba stad shi pynïap hi. And what if she does those crazy or mad things? Why? Because a person in his own sense will never do such things. Ha kine ki sngi ri mat kine ki jingpynïap em ki long haduh kane, namar ba la ong bieit. And that could be one of the reasons why people are into so much of murdering and killing, because they are calling one another mad. Pynïap briew ruh, ym tip shuh, sngew kumba ot i syiar ba ot briew ruh. They don't even know or understand or realize they are killing or taking away a man's life. Namar ba la tim. Because they may have been cursed. Te dei nangta ka don ka bor te ban kren, lada ki kmie ki kpa ki ong ïa u khun, bieit ta sngeng, me u kada, me u sniang, kin sa long shisha. And so if parents, we go on cursing the children, saying that you are such a fool, you're such a pig, you're such a swine, they will surely become like that. Phah khun ka dakaid, kan da dakaid shisha. And cursing one another, saying that you behave in such a harlot manner, she will surely become one. Sa phah duwai bad da la dakaid. Pastor, ban duwai sa khun jong nga dakaid. And then soon after, sometimes when the child has become like that, he will come ask pastor to pray. Don ki briew ki wan phah duwai, ym to nga phi la ju tim ne i khun jong phi mynshuwa. And then pastor would question them, "Did you ever curse your child?" Pyrkhat, pyrkhat, ri wan ji ka ïa shadien kumto. Oh, pastor, oh, kin phi. And then they will think, and then they will understand and remember. I mei jong nga i kren ïa kine. Saying that, no. Ki don i pa ïeit ne, mei ïeit ne, ba tim. It could be that I did not curse them, but maybe my mother or the grandfather or the grandmother. Te dei nangta ngi hap ban pyndykut ïa kaba kum kita. So we need to put an end to such thing. Te dei nangta haba ngi hap ban don ïa u Jisu ka jingim ka jong ngi. Therefore, when we have Jesus in our life, haba ngi don ïa uta uba la kyrkhu, ngi don ïa ka bor ban kyrkhu. When we have the one who bless us, we have the power to bless. Bad ngi don ïa ka bor ruh ban pyndykut ïa ki jingtim kiba wan na ka jingim ka jong ngi. And we also have the power to break every curse that comes in our life. Lane kita ki jingtim kiba la hiar pateng la pateng em, nga kwah ban ong ïa phi, lada phi don ïa u Trai, phi don ïa ka bor ban kyrkhu, ban pyndykut ïa kita ki jingtim. And therefore, if you have the Lord in you, you also have the power to break even the generational curse that comes. Wat ïa ki khun ki kti ki jong phi. Even upon your children and generations to come. Na kita kiei kiei kiba lah ban wan ha ka ïing ka sem ka jong phi. That no harm shall ever come to your home. Te dei nangta u Jisu u ong kumne ïa u Petros. Therefore, Jesus said this to Peter. Shisha shisha nga ong ïa phi ba uno uno ruh ban ong ha une u lum, to long ba la rat noh, to noh ruh sha duriaw bad un ym sngew artatien la ka dohnud, hynrei ba un ngeit ba kan sa long kita kiei kiei kiba u la ong, kan long ïa u ïa kaei kaei ruh kaba un ong. Truly I say to you, whoever says to this mountain, "Be taken up and thrown into the sea," and does not doubt in his heart, but believes that what he says will come to pass, it will be done for him. Te dei nangta lada phi kyrkhu, kyrkhu. Nga shu peit ba kine kiwei ki jaitbynriew em, ki khun shu wan kumto ki shu leh em to na kjat em. Ki kmie ki kpa shu kyrkhu te ïa ki. And therefore we see these other tribes, the children will come and bow down and touch the feet of their parents, and the parents will bless them. Ki khun wat kita kiba dang kham rit ki ju burom ïa kita kiba la kham heh, kiba la kham sam, ki ju buh ïa ka kti ïa ka kjat jong ki, ki ong kyrkhu ïa ngi. And out of respect, the younger ones will come to their elders and say, "Please lay your hands upon me and bless me." Kine ki dei ki bym pat tip ïa ka ktien jong U Blei. These are the ones who do not know the word of God. Hynrei ngi kiba la tip pat. But we who have known the word, ngim ju nang ban kyrkhu ïa ki khun la jong. We don't know how to bless our children. Te daw khot ïa ki khun, wan ne khun, ngan duwai ïa phi, ngan kyrkhu ïa phi. That is why you should call your children and say, "Come here, my child, I will bless you." Ïathuh lypa ïa ki ba kin long heh, kin long khraw. Prophesy and foretell that they will be great. Ïathuh lypa ïa ki ba kin long ki shakri ki jong U Blei. Prophesy that they will be servants of God. Ïathuh lypa ïa ki ba kin riewspah, ba kin bit kin biang, kin long beit kiba ha khlieh um, kiba ha tdong. And prophesy unto them that they will grow rich and wealthy and always be on top, not below. Te dei nang ong ïa phi da ngi, ka poi biang sha juh, sha juh ma ngi em, ngi teng teng ngi buh kyrteng, teng teng ngi buh ïa kita ki kyrteng ki khun ne ki jaka ne kiei kiei em da ka rukom ka bym dei de. And that is why we keep on saying the same thing over and over again. In our people, we have this habit of naming a person or a place based on the incidences or occurrences. Teng teng ngi sin ruh ngi nang bha ban sin. And we also call them by various names. U Jong, u Syndem ka. Kumta ngi khot kyrteng em kam dei kumta. So we have all the names given to them that may not suit them. Ei Sngaid. Calling someone who's fat. Ei Buaid. Someone drunk. Ei Jrong. Are. Someone who's tall. We always give names. Te kane mynta nga kwah ban ong ïa phi khot da ka kyrteng kaba dei. So why don't you call them by their name that is fit for them? Da phi leit ïew mynta ne ong ngan leit sha ïew duh, ong ngan leit sha ïew ïoh. Ne sha ïew heh. Ne sha ïew duh. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Bun bah ki para bangeit jong ngi kiba don ha ïew ki ong, ngi pastor kam long shuh ka ïew. So there are many of our believers who say that, "Oh, we don't see the market or business going up that much." Tang katno la shah kynnang sa na ïew ba shong ei no ngim tip leh ïa shuh. And soon we would be removed even from where we are sitting right now. We don't know what we will do. Leit sha ïew kyrkhu ïa ka ïew. But the next time you go to the market, you go to bazaar, you need to bless it. Trai kyrkhu na ka ïew ka jong ngi. You need to bless the place where you earn from. Leng leng tang peit tiar da duwai bad da kyrkhu ïa ka ïew. Don't just walk past things and then look at it, but you need to walk and bless it. Bun sien ngi kum ki pat ngeit khamtam em. Shi kyntien ktien bha, 10 kyntien ktien sih. And there are people who will have one good word and 10 bad words. Te na sngew shait shu khlaiñ ma na da ai ktien sih bi. Ïong. And some would say, "Oh, I feel very healthy and fit when I use bad words." Oh, jingsngew met ta ong, ju sngew khlaiñ, ju sngew shait, hynda da kren ktien sih na. And one would be very proud of using bad words. Hynrei ngim tip ba kata ktien sih ka dei ktien tim, da dei tang ngi tim da lade ïa lade. And they never know that these bad words or slangs that we are using could be a curse for our own self. Lada phi don ha ïing kyrkhu ïa ka ïing ka jong phi, phi don ha ïew kyrkhu ïa ka ïew, phi don hangno no kyrkhu namar phi don ïa ka bor ban kyrkhu, kyrkhu. Ka Baibl ka ong hangne kumba ong u Jisu, wat da sngew artatien. That is why you need not be in doubt, but you bless, be it at home or in the workplace or in the market, be it anywhere. Kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Bless your nation. Wat nym kren artatien ni, tang katno ngi la long mraw. Sa long shisha. Don't be in doubt saying that soon we will be slaves. See that you don't be slaves really. Wat ju kren ki ktien kiba pynduh mynsiem. Don't ever speak discouraging words. Hynrei kren ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh lyngba ki jingkyrkhu jong phi. But speak words that God can really bring it to pass. Amen. Amen. U Jisu u ong. Jesus says, Ym dei tang phi leh tang uta u diengdumbur, lada phi ong une u lum long ba la rat noh ruh un rat, une u lum un leit sha duriaw. Not just curse the fig tree, but even if you speak to this mountain, it'll be taken away and throw itself into the sea. Nga kynmaw kane ka por ïa u Zerubbabel. We remember here Zerubbabel. Phi, u Zerubbabel u dei uta u governor uba nyngkong eh, uba la long governor hadien ba ki la wan phai napoh Babylon. The first governor when the people returned from Babylon. Bad u don ruh ïa kata ka Herculean task lane kata ka kam kaba khraw kaba u hap ban leh. And he also had this Herculean task that he had to do. Ba kata ka long ba un tei biang ïa ka temple kaba la pra. And that was to rebuild the temple. Ka Baibl ka ong lada ngi pule Zechariah 4 dkhot ba 6. If you read from Zechariah 4 verse 6. 7 ter ter ka ong kumne, ynda kumta u la ïathuh bad u la kren u la ong, kane ka long ka ktien U Trai ha u Zerubbabel, ka da ong, ym da u paid ïapam lane da ka bor hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai ki paid. Me me long uei ko lum bakhraw, ha khmat u Zerubbabel men kylla madan. Bad u pynmih ïa u maw bakhlieh da kaba risa, ka jingei, ka jingei to kan long ha u. Where in verse 7 he says, "Who are you, O great mountain? Before Zerubbabel you shall become a plain, and he shall bring forward the top stone amid shouts of grace, grace to it." Te dei ta kita kiba la sleh ki jong U Blei. Therefore, the anointed people of God, Ïa phi kiba la sleh ki jong U Trai. You who are anointed by God, Ym don uno uno u lum uba khraw haduh katta katta ka jingim ka jong phi ïa kaba phim lah ban pynkynriah. There will be no great mountain that you cannot remove. Ka ktien jong U Blei ka ong, u lum bah u long aïu ha khmat jong u Zerubbabel? Word of God says, who are you, O great mountain, before Zerubbabel? Uta u lum bah un kylla madan, ong ka ktien ka jong U Blei. And that it shall become plain, says the word. Dei ta ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne. Therefore, the word of God tells us here U Trai u ong, that the Lord said, if you believe, phi hukum ïa une u lum bah un long ba la rat noh, un rat shisha. You speak to this mountain to be moved, and it will be moved and thrown itself in the sea. Un long sha ba la rat noh sha duriaw. Taken up and thrown in the sea. Phin ym sngew artatien, lada phin ym sngew artatien phin ïohi kata. If you will not doubt, you will see this. Te kum kiba ngeit, te ngi hap ban im sha kum kiba ngeit. Amen. So as believers, we need to live like believers. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Praise the Lord. Ngi hap ban im ka jingim kaba don syntiew, kaba mih soh. We have to live a life that bears flowers and bear fruit. Te dei ta, lada ngi don, ngi don ïa ka jingngeit. So if we have, we have faith. Ngi lah ban kyrkhu, ngi lah ruh ban tim. We can bless as well as curse. Don jingpang ha ka met, phi tim ïa to ka jingpang, jingpang kan ïap. If there is sickness in the body, you curse that sickness, it'll have to die. Tim man la ka sngi ha kyrteng U Jisu, la peit na ïa to ka jingpang lada kam ïap tan. Curse that sickness every day in the name of Jesus and see how it will not die. Ym dei ba mar shu ïoh jingpang phi kynmaw doktor, kynmaw sha U Blei. And don't remember the doctors, but put first God Ym dei ban kynmaw khamtam ïa ki doktor Google ban ïa peit sha ba pang kumne, long thoh kumno, tip ong kumno, balei long kumne, jai. Nga kwah ban ong peit sha U Blei. Amen. And especially the doctor Google, where you go on Google and search on it the various things, symptoms, and all the pain that you suffer from. No, but look at Lord. Sngewthuh ba ka don jingpher ka met, tim ïa ka jingpang. If you feel there is anything different in your body, you need to curse it. Kan long sa ba la rat noh naduh tynrai, ong ka ktien ka jong U Blei. And it will be moved right from the roots, says the word of God. Don kano kano ka jingeh ka jingim ka jong phi, tim ïa kata ka jingeh. If there is any trouble or any problem in your life, you need to curse that problem. Kyrkhu. Bless. Ïa lade, kyrkhu ïa ka ïing ka sem, kyrkhu ïa ka jingtrei jingktah ka jong phi. Phin i ba U Blei em un da kyrkhu shisha. Bless yourself, bless your family, and bless your own work, and see God will really work on it. Amen. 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 Ym don kaei kaei kaba kham heh ban ïa U Trai. There's nothing greater than God himself. Bad khamtam ym don kaei kaba kham eh ruh mo. And especially, there is nothing that is too difficult for you. Don u lum bah, u long ïa uta u lum bah ha khmat Zerubbabel, un mal kun kala madan. Ha khmat Zerubbabel, Zerubbabel u dei u briew, bad ha khmat jong phi ruh phi dei u briew hi. Haba U Blei u la pynsleh em, ym don kaei kaei kaba lah ban kah ïa phi. Zerubbabel was a man just like you, and so a mountains were nothing before him, so also would be before you. Dei tang haba U Trai u ïaid shuwa. That is why if God works first, Don ma kane jingeh jingleh baroh lehse teng teng ngi peit da ka khmat ngi tip ba ngim lah, hynrei ngi tip ba ngin lah namar u don uba lah ha ka jingim. Be it through the physical eyes, we can see that it is not possible with us, but through the spiritual eyes, you will see that everything is possible. Te da U Trai u ong hangne. Therefore, God says here, U ong lada phi don ka jingngeit, if you have faith, phim sngew artatien, without doubt, phin sa ïohi beit you will see miracle. Namar dkhot 24 u ong, namar tang nga ong ïa phi, kaei kaei kaba katba phi pan, ba phi kyrpad, to ngeit phi la pdiang ïa kita te phin sa ïoh. Because verse 24 says, "Therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours." Haba phi kren, ngeit beit ka la long. When you have spoken, believe that it has come to pass. Mynta lehse kan ym long, hynrei phi kren kan long beit. It may not come to pass right now, immediately, but you go on speaking, it will surely come to pass. Long beit thik kumto u briew ba la don lypa ka pisa, ba la don lypa ka plan. Ong kane ka jaka ne kan ïeng ka ïing, kane ka plan ka la don. Phi kren kumta ka ïing kam ïeng noh te hangto hangto, hynrei phi la don lypa ka pisa, phi la don ka plan. Phi ong kane ka ïing kan ïeng ne kan long kumne em, kan sa long beit. Exactly like a man who has money in his pocket and he has a plan and he stands before a barren land and says, "Here will stand a building." You will not see it happening right there, but a time will come, it will surely be there. Te da phi don ïa U Jisu. If you have Jesus, phi don ïa ka jingngeit, you have faith, kren kan long beit. Speak and it will come to pass. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Phi duk, phi kyrduh. If you are in poverty, ong beit nga you lack, riewspah. Say to yourself, "I'll be rich." Amen. Amen. Ym dei namar ïa lade. Not for yourself, na ka bynta burom Blei. But for the glory of God. Ki ong pastor ngim kwah ban riewspah, tang tang shu biang lah biang. There are people who say, "We don't want to be too rich, but just sufficient enough." Namar ïa lade te tang ba long kumto lah biang, I Trai, na riewspah than hi ruh. For yourself, maybe it will be enough. Kamai mynsngi bam ja da miet lah biang, kamai biang lashai sa bam noh, to lah biang hi kumta ruh, na ka bynta ïa lade te. It's okay to have in a day. It's okay for yourself. Dei da, hand to mouth shi ong ma. Na ka kti sha shyntur. Lah biang hi kata, U Blei u sa hi kumta ruh. So it's okay, God will still provide for you. Te dei hangta U Trai u ong. Therefore, God says, phi hun da kumta kan long kumta. If you are sufficient with that, that would happen to you. Hynrei phim lah ban ïarap ïa kiwei. But you cannot provide for others. Phin ym lah ban leh ei ruh ïa ka hima ka jong U Blei. You can do nothing for the kingdom of God. Dei tang ong Trai, nga tip ngam don ei, nga don ïa me, nga don ïa ka jingngeit, nga ïathuh lypa. That is why I say, "Lord, I have nothing, but I have faith, I prophesy." Lyngba ka jingim jong nga ngan long jingkyrkhu ïa ka hima ka jong me. That through my life I'll be a blessing in your kingdom. Ngan long jingkyrkhu ïa ki khun ki kti ruh. A blessing to my children. Ïa ki pateng ba nang wan ruh. To a generation that is coming. Ngan long jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew. I'll be a blessing to my people and nation. Ngan long jingkyrkhu ïa kiba bun. And be a blessing to many. Hallelujah. Hallelujah. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Trai un leh beit ïa kata ha phi. U Joseph u la ïohi ka dream bad u ngeit ïa kata bad ka urlong shisha kumta. God will surely do it just as Joseph saw a dream and it did come to pass. Khmat ki briew te ka long ka jingshah rkhie beiñ. Before people, he was laughed about it. U shah, let's say, shah bully lane u shah pyndom. He was even mocked for it. Ki dom ruh. And people got angry Haba u ïathuh ïa kata ka jingphohsniew ka jong u. when he foretold his dream. Nga kwah ban ong ïa phi kum ki bangeit. But as believers, Phi dei ban don ïa kata ka jing angnud ha ka dohnud ka jong phi. You should have that desire in your heart. One day ngan long kumta. One day I'll be so. Bun sien nga kren ïa ki samla nga ong, 10 sien hangne phi i kumno ïa lade. Many times pastor would question young people, "How do you see yourself 10 years after?" Ong, sha 10 snem nangne shakhmat phin i kumno ïa lade. How do you see, where do you see yourself 10 years later? Ki ong tang lashai ngim i ïa lade. They say, "We don't even see ourselves even for tomorrow." Ong, ta ka daw phin long sah kumjuh kumne hi. That is the reason why you're like this. Ong, kam long pop ba phin dream. It's not a sin to dream. Phim long pop. It's not a sin. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, pyrkhat lypa ïa lade, sa 5 snem nangne shakhmat phin long kumno, ne 10 snem hadien phin long kumno. Phi don ïa ka vision, phi don ïa ka dream, phi don ïa kata ka jingangnud, U Trai un pyndep beit ïa kata. That is why you need to have that vision, that dream. 10 years after this, how do you see yourself? And God will surely bring it to pass. Lada don makna ruh kita baroh shah duriaw beit pum. Be there any mountain, but all these will be cast down and thrown into the sea. Amen. Amen. Long ïa u lum bah ha khmat jong phi. What is the mountain before you? Lada wat ju ong buh jingeh ha khmat, buh sha U Jisu na khmat. So don't place your problems before, but place Jesus. Nga sngewtynnat pule ktien jong U Blei, bun palat ki dkhot jong ka jingkular kaba U Blei u kular na bynta jong ngi. There are many promises that God has promised for us. U Blei um ju kular kai da ka jingim jong ngi. And He does not promise us just like that. Lada u la kular, u don ruh ka bor ban pyndep. If He had promised, He has the power to bring it to pass. Te da kren beit da ka jingngeit. That is why you need to speak it in faith. Ïathuh lypa. Foretell it. Bad kumba u Zerubbabel u ïathuh lypa, u kren shisha u lah ban pynïeng ïa ka temple. Da ka bor briew ka eh than ban pynïeng, hynrei da ka bor ka jong U Blei. Ym da ka buit, ym da ka bor, hynrei da U Mynsiem jong nga, ong U Trai. Da shisha ngi i ba ka urlong ka jia long. Not by power, not by might, but by my spirit, says the Lord. So Zerubbabel also was prophesying. In human strength it was not possible, but by faith he was able to reconstruct the temple again. Nga ju ong ïa kata bun sien, nga kynmaw ïa phi kawei ka sngi. I wan i kong, i ong, "Pastor, khun jong nga u buaid palat, man ka sngi wan buaid beit sha ïing, u buaid beit, jaw share beit, da wan u kren ktien sih ktien sang, ni jingsngewwit phi, Pastor, kaba la palat." So once a lady came to pastor and said, "You know, pastor, I have this son who's always drunk all the time. He comes and even speaks bad words." Nga shakri U Blei, pra marjan, ni jingsngewlehraiñ. Wan ne khun naduh surok la kren sih kren sang. And she says, "I am someone who serve God and all these neighbors. I am so ashamed because of my son when he comes in such a manner." Ong kong, naduh shibit lada wan, ong beit men sa long shakri jong U Blei. So pastor said, "The next time your son comes home, say to your son, 'You will be a man of God.'" Ong kumta. Say like that. Hadien nangta i la leit noh sha ïing. So soon she left, went home. Tang katto katne ka por i wan biang. Soon again she came and visited. I ong, "Pastor, nga la duwai ïa uta u khun." She said, "Pastor, I prayed for my son." Ong, "Phi la leh kumno, phi ong ïa uta u khun, wan buaid ne buaid ne?" "Oh, u dang buaid man ka sngi." Nga ong, "Phi ong ne men sa long shakri jong U Blei?" So pastor asked, "Did you speak to him saying you will be servant of God?" Ong, "Nga kumta te phi, Pastor, ki khun kin rkhie te nga." And then she said, "If I speak like that to my drunk son, then my other children will laugh at me." Ong, "Ni ka mei la bieit ne balei ne?" Or our mother has gone crazy or something. La duwai tu ka sngi, Pastor, tu ka sngi ba duwai nangne da wan, tu ka miet li tem long briew ju syndon. Long kumno men long shakri U Blei, da peit makeup te. And then she says, "How can I say that you will be a servant of God because he doesn't look like one?" Wan, ka dur ka dar la ka la bit ktieh u la hap sha nala na isi. He was all drunk and then he came maybe lying from the drain or somewhere. Ong, "U kata te man kular tu khun jong phi lada phim nud ban ïathuh lypa." And so pastor said, "Oh, your son will never change if you don't dare speak that." Wat ju ngeit ïa kaei ba ïohi. Don't look or believe in what you see. Ngeit ïa kaei ba U Blei u lah ban leh. But believe in what God can do. Next, i leit biang sha ïing, uta u khun la buaid double biang tar, ïa men sa long shakri jong U Blei, ïeng uta u khun, om. Baroh ha ïing ki la khie, "Chin, ka mei la bieit, ka mei la shakri ne, buaid ne, tang lang ne, ne." Hana uta u khun ma sa long shakri ba ïeng ne na, u ïeng. Pyneh khmat te phi. So when she said that finally to this son who came home drunk, she said, "You will be servant of God." He was straightened up while the others were laughing at her. Ha kata ka miet la buaid ba, next day wan buaid, tang ba la kham duna. So again the next day he came drunk again, but a little less than the earlier. Ïathuh lypa, men sa long shakri jong U Blei. Again she was saying, "You will be servant of God." Ba phi tip em, shuwa ban ïap te ki mei uta u briew la kylla sha. And you know, before the mother died, this man really repented and changed. He is a new creation now. Balei? Why? Namar ba nud ban phla. Because she dared to confess. Te dei ta kwah ban ong ïa phi, ym don no lum ba kham khraw ban ïa U Trai. That is why, remember, there is no greater mountain than the Lord. Da phla beit. So confess. Ngeit beit. Believe. Da ba la duwai. When you have prayed, Haba la pan. you have asked, Haba la kyrpad. you have Ngeit. pleaded, believe. Wat la phim pat ïoh ruh ngeit. Ïohi beit da ka jingngeit, wat la ym pat ïoh ha kti, ne pat ïohi da ka khmat ruh ngeit. Even if you have not held it in your hand or see it with your eyes, but believe. Kumta phin sa ïoh diang. So you will receive. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Wat ju ong phi ba la kham rangbah lehse kyrta phi ong nga tam ïoh lok sha ri mat. Don't say if you have grown elderly in your age, I will never get a wife or a husband. Kiwei kiwei ki la pyndom, mei san, mei san, phi la sah, mei san, mei san. If people are teasing you, calling you auntie, auntie, Bun bha. There are many Ki wan phah duwai ne, pastor, mat ngim ïoh shuh te life partner. Ong balei ym ïoh? who come here and said, you know, Pastor, maybe we will never have a life partner. And Pastor said, why won't you? Phi hap ban sngewthuh phi mih na ka krung jong no re jong no re. You have to understand that you have come out of somebody's rib. Lehse mynshuwa phi kham sarong ne. What if in the earlier times you were very proud? Dei pastor, na mynshuwa kham bha briew, da ong tur, le, da ong tur, la wan briew ba bha, ba bha ri pastor, da ong, nga su tough le, su bha briew le, mynta ym don nongkylli shuh. So these ladies will say, yes, of course, Pastor, I was really proud and I was taking pride in my beauty. And then I did not accept many proposals and many offers, and now I don't have anybody proposing me. Mynta pastor ne da kwah uto ba sngew kmaw ruh, mut kylli nga ym don na kylli. Tang shu symbai la biang te tang ym don na kylli re kata ruh. So in the olden days, I would really be very choosy, but now I would, you know, just take in any proposal, but nobody would come. Ah, te ka por nga trai ïa phi pat ka la ba mut hi ryndai phi sngew miss ba dei lade. Te ka daw, oh, ki pastor na don jingsarong na ba ki briew ki ïaroh ba ïa nga ba nga bha briew. Hynrei mynta phi shu ka dur nga. So they will say, of course, yes, in those days I was really taking pride in my beauty, but now see how I have turned out to. Shu ïoh da u international. So pastor will say, don't worry, you'll get an international man. Sdang kano ïoh sha da u Negro phi. Ai nguh ïa U Trai, ïoh ba at least ïoh khun ruh, amen. Ïaroh ïa U Trai. Bha briew ta, ba ong Negro ym dei ba shu ïong, bha briew mynsiem ruh. Ka dur ruh biang, amen. Shu ïong na ka sniew. So finally, this lady found an international man who was handsome enough and gave her a child as well. Ïaroh ïa U Trai, amen. Praise the Lord. Ju lei lei, wat ju ong ngam ïoh tnga shuh, ngam don life partner shuh. Wat ju ong kumta, ong u ban sa wan dei ba best. So just be faithful and then have faith, you will surely get the best man. Te ka daw wat ju leh tymmen than ïa lade ruh, da ta lipstick bha, da pyn bha ruh, amen. Ïaroh ïa U Trai. So you make sure you look good and don't say that I have become old. Amen. Da leh style bha, ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord, ïaroh ïa U Trai. Te ka daw kaei kaba ym lah bad U Trai? So what is impossible with God? Lah beit. There is nothing. Don ki bym ïoh khun ruh, ngeit se ngeit beit. If you say you don't have a child, just believe that you will have. Don ma kine ki, da la shisnem la khlung la dap shisnem, snem tam mynta. Ong thied lypa, ki tiar ki tar ruh khot, thied lypa juti, thied lypa tu ka ruh pyndap da ka, pyndap da jaiñ khlung ei to. So lately there was someone saying that we did not have a child, but now it's already 1.5 years. So before having that child, pastor already said, you prepare for this baby to come, have already these clothes of these babies. For they had been married for quite many years, but they did not have a child. La khuslai lut pisa shibun la leh ïa itu ki jingsumar la leh lut hi. They even went through various procedures and treatments. Ong lei la shim snem la ïoh khun. But pastor said, don't worry, next year you will have a child. Nga shu ong ba kane phi la dap 90 snem. So, like pastor said, are you 90 years of age? Khyndai pat dap ri pastor. Nga nang ïoh beit. And she says, no, I'm not 90. So pastor said, you surely get. Tip re ka Sarah 90 nang ïoh ta phi di tang no. Because see, even Sarah at her 90 did conceive and bore a child. So what about you? Oh, thied lypa ta ka ruh, ban dap lypa ka jaiñ ka nem to, buh lypa juti to, to bep eh, thied lypa. So thied lypa to Huggies eh, thied lypa. You should also be ready and prepare yourself for the coming of a child and everything that is needed, required for the child. Kita ki thied lypa sha phi. And this couple also bought. Ah, ni sia la khleh bieit, leh tu khleh bieit, mat tu ban tei tu khleh bieit, la khleh bieit lang ni sia. So these relatives in their home, they thought that they were doing something very, very silly thing. Na ïing la kren ban sia. So they also insulted them. Te ma tang katno la pun khun sha. But soon this lady conceived. Mynta la ïoh khun ba bhabriew ba u dei tynnat ha. And now they already have a very beautiful child. Bieit mano pat mynta. So now who is foolish? Te dei ta medical science la fail lut, hynrei U Blei sngi to um ju fail. See, medical and science can fail, but our God does not fail. Kren da ka jingngeit. Speak with faith. Don i ba nga ong phi sa ïoh twins, ïoh shisha phi. So there was someone, pastor said, "You will get twins," and really they did get. Te nga kham da ngeit bha re, wan tu mynsiem ong phi sa ïoh twins, phi sa ïoh twins, sa peit ne ka briew makeup shuh re. Oh, Trai la ong. Ïoh bha, ïoh bha, ïoh shisha. So there was times that the Spirit came over and pastor had to foretell and prophesy. He could not believe it initially, but it was the Spirit who made him tell this, and she really did conceive and had twins. Peit da khmat briew te ka eh palat sha. So with human eye, it was really tough to say this. Kpa phi, kmie kpa la itmen da peit da khmat tang ba la ïoh twins ba. And they were old in age as well, but they did conceive and got twins. Praise the Lord. Ïaroh ïa U Trai, lada phi duwai phi pan kyrpad ngeit beit la ïoh pdiang pat ïoh ma kane ruh ngeit la dei ïoh. So if you have prayed to the Lord, you are expecting, have the desire, pray with faith, and you'll surely receive it. Dei ta kwah ban ong ïa phi. That is why let me tell you, Dei kita ki dieng dumbur kiba seisoh ha. Be that a fig tree that has fruits. Trai u dep kyrkhu ïa phi. Ta ka daw phi don beit ka bor ban seisoh ban long kiba la kyrkhu. God has already blessed you so that you'll be fruitful and you will bear fruit. Lada ka jingim ba kynja doh, na ka jingim ba kynja mynsiem. Be it in the physical or in the spiritual. Ki kam kiba rit, ki kam ba khraw, phin long beit ki briew kiba seisoh. Be it small things, little things, or great things, you will surely bear fruit. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. We believe that God will bless you. Bad haba phi duwai hangne U Trai u ong phi hap ban ïa map ruh. And when you pray, the Lord here says you have to forgive. U ong hangne haba phi ïeng ban kyrpad ruh to map, lada phi bat sngewsih ïano ïano ruh, ba U Kpa jong phi uba ha bneng ruh un map ïa phi ïa ki ryngkang jong phi. Hynrei lada phi phim ïa map, U Kpa jong phi uba ha bneng ruh un map ïa ki ryngkang ki jong phi. Ka dei hangta, ngi i hangne, ba lada ngi duwai pat, lada ngim ïa map, te U Trai u ong ngam map ruh ïa phi, bad lada phi kren kano kano ruh, kan ym jia, kan ym long ei ruh em. Kata ka dei ka jingshisha. Kata ka dei ka jingshisha. Amen. And so Jesus says, you need, whenever you stand to pray, you believe that you have received, but also forgive. Te dei hangta phi ïa map. And so we forgive. Wat ju buh nud ïano ïano. Do not be offended or take it to your heart. Duwai beit em ba phin don ïa ka mynsiem ban klet. Pray that you will also have a spirit of forgetness. Teng teng ngi don ba bakla kren tiak khyndiat la pang ka mynsiem kynmaw sah ïa kata ka shu wan kumba repeat shi repeat te. Repeat shi repeat ka wan shi wan tu ka sur. Kynmaw shi kynmaw ïa i jingjia, kynmaw shi kynmaw ïa i incident em. Ba kata hi em ka pynduh jingkyrkhu ïa i jingim jong ngi. And there are times that there are people who are offended by small, small things that they hear or people have spoken to them, and they keep on remembering about it, and then they become sorrowful and doubtful, and then these are the things that prevent blessings in us. Te dei hangta ïa map beit bad no bad no ruh. Amen. That is why you need to forgive whoever it be. Lada i mei, i pa, na teng teng kynmaw, oh, i pa mynta dang rit, i leh kumta, i kren kumta ïa nga. Kynmaw shi kynmaw ïa kata, ïa ka ktien jong U Blei ba ong to map, ïa map, na ka ktien jong U Blei ka ong, wat ïa nongshun phi hap ban ïeit, kynmaw pat ïa kata. And see, we keep on remembering the faults of other people, be it even we have a grudge against our own parents, maybe the father, because of the things that he have spoken. But the word of God tells us to pray and love our enemies. Lada ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat ïa u nongshun hap ïeit. If the word says we should love our enemies, then our father is not even our enemy. Kmie ruh ym dei nongshun. Not even our mother. Shipara ym dei nongshun. Our brothers or our siblings. Bahaïing ym dei nongshun. Our relatives are not enemies. Ki briew ym dei nongshun. People are not our enemies. Dei hangta kwah ban ong ïa phi. That is why I would like to tell you. Ïa map beit. Forgive. Phi duwai mynta phin ïohi ka kam ba. If you pray today, you will see miracle. Phi kren em kan long beit. If you speak, it will surely come to pass. Nga sngew kane kawei ba u lum ba uba ngim lah ban pynkynriah em ka long beit tang kata, lada ngim ïa map em ka mut phi pan kaei kaei u lum ba un ym kynriah re. The mountain will not be removed when we are praying and not receive it because we're not forgiving others. Te dei hangta. Therefore, klet noh ïa kiei kiei baroh. Forget everything. Lada u lok jong phi u la kren bakla mynta, u la treat bakla ïa phi, klet noh ïa kita ki. Wat ju sei ïa kita ki file kiba phi la buhrieh. So if your husband has not treated you well, so don't keep on having those records and coming up with those old files and reminding him. Jia kaei kaei, phi kynmaw tu tarik, tu bnai, phi kynmaw phi ong ïa nga. Where you keep on reminding, remember that day you said this to me? Nga teng teng nga ainguh ïa U Blei phi, nga don ka mynsiem, nga dei nongshun, nga klet phi. So pastor is really grateful to God that he has the spirit of forgetfulness. He does not remember the enemy. And then he will go and embrace this person, and then later he'll come to remember that, oh, that was the man who had spoken bad or ill about him. Hadien hadien la kynmaw, ri sha u ong to ïa nga. And then he will remember, "Oh, that was the fellow who said this about me." Hynrei ïa la khlem noh pat. But then when he see these people, he forgets about it. Ai nguh U Blei sha u ai nga kata. Ym dei ba ka wan hi na nga, hynrei ka dei ba U Blei u ai te. So thank God it was given by God, this spirit, not by himself. Thiah aram ïa mynmiet wan tu pyrthat ka tur kham ïoh sngew phi nga. That is why this early morning when there was a thunder, he did not even heard about it because he was sleeping peacefully. Azaria ong pa kham ïoh sngew tu pyrthat ba ïa ba mynmiet u la khynñiuh ka ïit baroh khoit. Phi, nga kylli papa, pa ong Jisu don me, nga ong kumta, nga kham kynmaw ba ong kumta ruh. And in his sleep, his son Azariah even said, "You don't remember that you even said, 'Oh, Jesus is there.'" Nga ong kumta sli. And then Pastor even don't even remember that he said that. Papa thiah khor bit na phi lei. And then Azariah said, "Oh, Papa, you were sleeping and snoring at that time." Ngam ïohsngew, nga thiah aram, ju kynmaw ri ne no ruh. He was lying there sleeping peacefully, did not remember anything. Ngi thoh nga ïa phi ngam ju phohsniew ei nga. And you know, he says he don't even dream. Da phohsniew la klet noh hi. Even if he dreams, he forget in the next morning. Oh, phohsniew ni mi la biang la klet noh hi, noh hi. He would forget what was he dreaming about. Ngam ju kynmaw ruh ban nga kata ju phohsniew kyndit nga, ngam ju kynmaw ruh kita kita. Never did it happen that he will wake up in the middle of his sleep. Te ynda ba ïasuk bad u briew, ïasuk bad U Blei, ïasuk ïa lade ruh pleng. That is why if you're at peace with people, at peace with God, you are at peace with yourself as well. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Te dei tang nga ngeit. That is why we believe. La phi ïasuk, phi ïamap, If you are kumta un jubab noh ïa phi. at peace and you forgive, God will there and then answer your prayer. Namar la phim ïamap, U Blei ong, are phim ïamap, nga ruh ngam map ïa phi. Because God says, "If you do not forgive the other, I will not forgive you." Lada U Blei um map em, ngi hap sah ha ka jingpynrem, ha ka jingtim. If God does not forgive us, we will be under that curse. Te dei tang kum u tim u dieng dumbur ngi sah ha kata ka jingtim, ngin ym ïoh jingkyrkhu lano lano ruh. Just as he cursed that fig tree, so also we will be under that curse. Te dei tang map. So we need to forgive. U Blei un map ïa phi. So God will forgive you. U klet noh ïa ki baroh khoit, phi kynduh ïa ki paralok jong phi kitu ba la kren sniew ïa phi, mei pa. Ne phi sngewthuh ba mynta ym ïakren shuh te, phim ju ïa phone shuh lane phim ju ïa kwah ban ïakren, kwah shuh te ban ïa ka dur em. Ba ïa map noh. Forget about what people have said to you or spoken bad things or ill things about you, be it your friends or your family members. Just forgive and forget. Teng teng kam dei eh ka daw ba heh ruh, teng teng i daw i barit em. La shu poi shei shei, la shu dom kumno, la shu sniew. Bym dei ba sniew to ki mei ki pa, wat ki khun hadien ruh kam bnai, ki khun la shu sniew lang. And sometimes the reason of this unhealthy relationship was not very big or serious issue, but it was out of small thing, and the children also will come to have the same grudge over the others, not knowing what was the reason. Dei tang em ka dkhut noh wat ka jingïadei shi bahaïing bahasem ruh. That is the reason why even relatives or relations come to an end. Tang namar ba ïa dom kine ki kmie ki kpa, ki khun bapli khlem bnai, hadien ruh ma ki ym don jingïadei shuh wat shipara ar kmie ruh. Because of the enmity between the parents, now even the cousin or the coming generation or relations also have no healthy relation with them. Dei tang em don jingkyrkhu ruh. And there you will not find any blessing. Dei nga ngeit kum kiba ngeit ha kane ka sngi. But we believe as believers this day. To ai ba ngin im ka jingim kumba ngi la ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. Let us live a life as if we have heard from the word itself. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Amen. Amen. Wat ym im tang ban pyni shabar kaei kiba khraw, hynrei kaei kiba rit em, kiba U Blei u peit bha ïa kita, im kumta. Amen. Don't just live to show great many things, but small, small things also matters in life. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. We will pray. To ngin ïeng lang na ka jaka shong ka jong ngi. Let us rise up from our seat. Bad ha kane ka por nga kwah ban duwai shuwa na ka bynta kine kiba sngap ha kane ka por. And we would first like to pray for you who are listening to us, watching us right now. To ngin ïa duwai. We'll pray. Phi lah ban kner lang ki kti ki jong phi shane ka kamera, ngin ïa duwai lang na ka bynta kine kiba sngap na ki ïing. Trai, ha kane ka por nga wan ban duwai na ka bynta ki khun ki jong me. Lord, we come to pray for your children. Trai, lada ki don, ko Kynrad Trai, ha ka jingtim jong ka jingim. If they are in any curse of their life, Ha kane ka sngi kum shakri jong U Blei nga kyrkhu ïa phi. On this day, as servant of God, we are blessing you. Bad nga da pyndkut noh ïa kano kano ka jingtim ha ka jingim ka jong phi. And we break any curse in your life. Na ka jingim ka jong phi ym tang ban shu jyrngam ki sla, hynrei kin mih ki syntiew, kin mih ki soh ruh. That in your life you will not only be green with leaves, but have flowers and fruit. Ngin ïohi sha ki soh ka jong U Mynsiem jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. We will see the fruit of the Spirit of God in you. Phin long kiba seisoh ha ka jingim kaba kynja doh, ka jingim kaba kynja mynsiem. You will be be fruitful in the physical life as well in the spiritual life. Duwai da kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong phi. We pray and bless your children as well. Ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Your home and your family. Kane ka jingpang kaba long jingtim ha kane ka sngi ruh nga tim ïa kane ka jingpang kan da ïap noh syndon na tyllong tynrai. The sickness that has become a curse in you, we curse in the name of the Lord right now from the root itself. Bad kan ym lah shuh ban snoh ha ka met ka jong phi. It will no longer come and cling to your body. Kan da dkut noh syndon. It will break off and wither. Kan da kylla long noh kata kaba ïap tyrkhong ha ka kyrteng U Jisu. It will dry and wither in the name of Jesus. Nga duwai ïa ka jingkyrkhu ka ïoh ka kot jong phi. We also bless your finances. Naduh mynta ka sngi. From this day, Blei un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Wat ha ka jingïadei ka jong phi shi ïing shi sem ruh. Even in your relationship with your family members. Lada don kaba kum kata, kata ka jingïabuhnud. If there is any grudges that you are holding on, Ha kane ka sngi nga kren ba kata kan dkut noh. On this day we speak that it will break off. Nga kren ba phin ïamap iwei iwei. We speak that you will forgive one another. Bad kumta ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim ka jong phi. And so the blessing of the Lord will come in you. Mano mano ba la tim ïa phi, ïeit ïa kita. Whoever have cursed you, you need to love them. Duwai na ka bynta jong ki. Pray for them. Phim dei ban buh kthang. You should not hold anything bitter against them. Phim dei ban buh nud. Let there be no grudges against them, but forgive. Forgive them. Map ïa ki. Forgive them. Duwai kyrkhu ïa phi. We pray and bless you. Ha ka kyrteng U Jisu. In the name of Jesus. Amen. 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 U Trai un kyrkhu ïa phi. God will bless you. Phi ba sngap na ïing na sem. You who are watching us from your home. Ngin sa ïakynduh pat. We'll meet you again. La shim taïew. Coming week. Bad ka khubor step la shim step. And morning message as well tomorrow morning. We give Lord a loud clap of praise. Phi lah ban shong jaka shong ka jong phi kane ka por, ngin ïoh ban ïa duwai sa ïa phi de ha kane ka por. We will also